Jisu u synshar, U Jisu u synshar, U Jisu u synshar. Ai nguh ïa U Blei na ka janmiet. Ka por ka la biang ba ngin ïa sdang noh ïa ka jingshakri ka jong ngi. Dap da ka dohnud kaba sngewnguh palat ïa U Blei ba u pynlah ïa nga, u pynlah ïa phi, pynlah ïa ngi lang katne ba ngi lah ban don ha kane ka jaka. Amen. Baroh ka dei ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong U Blei. Te nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai. Nga ai khublei ruh na bynta kito baroh kiba shong shajrong. Bad ha kajuh ka por ruh nga ai khublei ïa kito baroh kiba don ha ki ïing ki sem, kiba don ha ki hospital, kiba don ha ki jaka kiba pher pher, kiba join lang bad ngi ha kane ka janmiet. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka janmiet. Te shuwa ïa kaba ngin leit ban pynkyntang kane ka por, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei na ki Proverb, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 20. Kaba ong, ko khun, to shah shkor ïa ki ktien jong nga. To pyndem ïa la ka shkor ha ki jingong jong nga. Wat ai ba kin leit noh na ki khmat jong me. To sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki, bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. Ngi ïohi haduh katno ka ktien ka jong U Blei ka long kaba kordor palat. To ai ba ngin don ïa ka dohnud kaba ngin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi im ïa ki sngi kiba eh, lada ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long kaba eh ngi ba ngi lah ban ïeng. Amen. Te ha kane ka por to ngin ïa leit lang, ngin ïa pynkyntang lang ha kane ka por, ngin khot ïa ka jingryngkat ka jong U Trai ha kane ka jaka. Haleluia Trai, haleluia, A Blei ba ïeit jong nga Trai, nga wan ha khmat ka jingisynei ka jong me ko Pa. Ha kane ka janmiet ko Trai, da ka doh jong ka jingsngewnguh, nga da sngewnguh, nga da sngewnguh palat ïa me ko Trai. Ka long ka por kaba kordor palat, A Blei jong Trai, ba kum ki khun ki jong me ko Trai, ngi ïohi kaba ngin ïalum lang ha kane ka jaka sa shisien pat, A Blei jong Trai, ïa kaba ngin mane bad ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba im kaba khuid ka jong me ko Pa. Trai ba ïeit jong ngi, ainguh ïa ka presence ka jong me ko Trai, kaba don ha kane ka jaka, ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, A Blei ba ïeit jong Trai. Ai ka hima ka jong me kan hiar ha kane ka jaka, A Blei jong nga. Ai U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai un ïoh ban ïalam ïa ka jingim jong ngi uwei pa uwei ko Trai. Ai U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai un pyllait lut ïa ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei ko Trai. Ai ngin don ko Trai ba ïeit jong nga, A Blei jong Trai, kaba ngi shong ha kane ka jaka ko Trai. Ngin don ïa ka dohnud kaba kmen, ïa ka dohnud kaba sngewnguh ïa me ko Trai. Ai ko Trai ba ki khun ki jong me ko Trai kin klet shipor kiei kiei baroh ko Trai ka jingim ka jong ki, A Blei jong nga. Ai kin don ïa ka dohnud shisha kaba kmen ko Trai, ba ngi ïoh ban ïaroh bad ban mane ïa ka kyrteng kaba im kaba khuid ka jong me. Shimti ko Trai ba ïeit jong nga ïa ka worship team hi baroh kawei ko Trai. Pynslieh ko Trai ïa ki da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Katba ki dang ïalam ko Trai ki paidlang u jong me ko Trai sha ka khet ka jong me ko Trai. Ai ko Trai ba ka jinglong ryngkat ka jong me ko Trai, A Blei ba ïeit jong nga, kan synshar ko Trai ha kane ka jaka ko Pa. Bad ai ba ki jingmane, ba ki jingïaroh ko Trai, kiba mih ko Trai na kane ka jaka ko Trai, A Blei jong nga Trai, kin da long ki jingkñia kiba im ko Trai, kin da long ki jingkñia kiba iwbih ko Trai, kin da long ki sur kiba thiang, ki shkor ki jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Trai ba ïeit jong nga, A Blei jong nga Trai, nga ngeit ko Pa katba ngi dang rung sha ka jingmane bad ka jingïaroh ko Trai, ngin mad ïa ka jingkmen ka jong me, ngin mad ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai. Ka don ka jinglaitluid ko Trai ba ïeit jong nga, A Blei jong nga. Trai ba ïeit jong nga, nga ainguh ruh ïa me ko Trai kane ka janmiet, ha kaba ngin sa ïohsngew ruh ïa ka ktien jong me lyngba u shakri u jong me. Nga ngeit ko Trai me la thep ïa ka ktien ha ka dohnud ka jong ko Trai. Bad baroh ko Trai kaban mih na ka shynriew ka jong u Trai, ka long ryngkat bad ka bor ka jingpynslieh ka jong me ko Trai. Ai ka ktien ka jong me kan ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ngi ko Trai. Ai ka ktien jong me ka long ka jubab ko Trai ïa ki jingdonkam jong ki khun ki jong me ko Trai. Ai ka ktien jong me kan pynïeng, kan pynlah ïa ngi ko Trai, ba ngi lah ban ïaid shakhmat ban shakri ïa me ko Trai. Ai ka ktien jong me ko Trai kan wanrah ruh ïa ka jingkhiah ko Trai. Ka ktien jong me ko Trai kan wanrah ïa ka jinglaitluid ïa ka jingim jong ngi uwei pa uwei ko Trai. Nga da ngeit ko Trai ba ïeit jong nga ha kane ka janmiet ko Trai, haba ki khun ki jong me kin sa mih na kane ka jaka ko Trai, kin mih ryngkat ki briew ba la kyrkhu da ka ktien ka jong me keiñ ko Pa. Ba nga da ngeit ko Trai ba men ïoh burom ko Trai na ka jingim jong ngi uwei pa uwei keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Trai, nga da ai lut sha me ka burom ko Trai. Nga da ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh baroh ka long ko Pa. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth nga duwai, nga pan ïa kane mynta sha ki bymjukut, bymjukut ruh. Amen bad amen. Te ha kane ka janmiet ngan aiti ka praise and worship team long laitluid ba phin ïaroh ïa U Trai, mane ïa U Trai da ka dohnud jong ka jingkmen. Amen. Ha kane ka por ngan aiti ka praise and worship team. Hallelujah. Sa shisien ngin ong hallelujah. Da ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei, ngin ïoh ban wan biang, ngin ïoh ban wan biang ha kane ka jaka. Te ngin rai lang ha kane ka jingrai, ngin rai shaphang U Mynsiem Bakhuid, ngin rai ha kane ka jingrai. Let the rain of your presence. Let the rain of your presence fall on me. Every day that I live, with every breath I breathe, let the rain of your presence fall on me. Everywhere that I go, Lord, let your presence flow. Rain on me, let the rain. Let the rain of your presence fall on me. Every day that I live, with every breath I breathe, let the rain of your presence fall on me. Everywhere that I go, Lord, let your presence flow. Rain on me, love divine. Love divine, joy unspeakable, overflowing in my soul. And this heart of mine is refreshed and at rest in your presence. In your presence, rain on me, rain on me. Oh, ai jingdon ryngkat, ai jingdon ryngkat jong me kan long ban nga. Ha jingim man ka sngi, man ba nga ring mynsiem, ai jingdon ryngkat jong me kan long ban nga. Ha jingïashem baroh, to ai ngan sngew ïa jingdon jong me. Baroh lang te ngin rai lang jingïablei, jingïablei, jingkmen la ong dap shlei ha mynsiem jong nga. Dohnud ka shem jingjahthait bad jinghun ha jingdon jong me, ha jingdon jong me. Trai Baba, ai jingdon ryngkat, ai jingdon ryngkat jong me kan long ban nga. Ha jingim man ka sngi, man ba nga ring mynsiem, ai jingdon ryngkat jong me kan long ban nga. Ha jingïashem baroh, to ai ngan sngew ïa jingdon jong me. Te ngin rai ki kti baroh, te ngin rai lang. Jingïablei, jingkmen la ong dap shlei ha, oh, mynsiem jong nga, mynsiem jong nga. Dohnud ka shem jingjahthait bad jinghun ha jingdon jong me, ha jingdon jong me, Trai Baba. Trai Baba. To ngin ïeng lang baroh, ngin rai biang ïa kane ka jingrai. Ai jingdon ryngkat jong me kan long bad nga ha jingim man ka sngi, man ba nga ring mynsiem. Ai jingdon ryngkat jong me kan long bad nga ha jingïashem baroh. To ai ngan sngew ïa jingdon jong. Sa shisien ngin rai. Ai jingdon ryngkat, ai jingdon ryngkat jong me kan long bad nga ha jingim man ka sngi, man ba nga ring mynsiem. Ai jingdon ryngkat jong me kan long bad nga ha jingïashem baroh. To ai ngan sngew ïa jingdon jong me. Baroh lang te ngin rai lang. U jingim Blei, jingkmen ba la ong, dap shlei ha mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga. Dohnud, dohnud ka shem jingjahthait bad jinghun ha jingdon jong me. Ha jingdon jong, o jingim Blei, jingim Blei, jingkmen ba la ong, dap shlei ha mynsiem jong nga. Thank you, Lord. Dohnud ka shem jingjahthait bad jinghun ha jingdon jong me. Ha jingdon jong me. Trai Baba. Oh, Jesus. Ngi mane ïa me Trai, ngi mane ïa me Blei. Ngi mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Oh, me don ïa kane ka jaka Trai. Me don Blei ïa kane ka jaka Blei. Me don Trai ïa kane ka jaka Blei jong nga. Oh, ngi mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi ainguh ïa me ka jingdon ryngkat ka jong me. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Trai, ngi ainguh ïa me Trai. Oh, Jesus, you are the Lord. You are the Lord. You are the worthy Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, ngi ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me Trai. Ngi ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me Blei. Hallelujah, Lord. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jingim Blei, jingkmen ba la ong, dap shlei ha mynsiem jong nga. Dohnud ka shem jingjahthait bad jinghun ha jingdon jong me. Ha jingdon jong me. Trai babha. Te ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai. Hallelujah, hallelujah, Lord. Te ngin rwai kane ka jingrwai. Kane dei ka jingrwai kaba thymmai. Nga kwah ngin ïa rwai kane ka jingrwai kaba thymmai, bad shuwa ba ngin rwai, ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Ka long na ki jingisynei U Trai ba ym shym la bam duh ïa ngi. Naba ki jingisynei jong u kim duh. Ki long kiba thymmai man la ka step, kaba khraw ka jingaiei jong me. U Trai u long ka bynta jong nga, ong ka mynsiem jong nga, namar kata ngan kyrmen ha u. Kane ka jingrwai kaba ngin rwai, kane ka khyllipmat, ngin rwai da ka jingisynei ka jong U Trai. Ka kren shaphang ka jingisynei ka jong U Trai. Ka long kaba thymmai man la ka step ka jingim ka jong ngi. Amen. Bad ngin rwai ruh ba U Blei u long uba ïaineh, u long uba ïaineh ha ka jingim ka jong ngi. Te ngin rwai lang kane ka jingrwai da ka dohnud kaba sngewthuh bad da ka dohnud kaba kmen. Te ngin rwai lang kane ka jingrwai. Mercies are new every morning. Steadfast love will never end. This hope won't fade in the evening. Lord, how great is your faithfulness. Lord, how great is your faithfulness. Te ngin thap jam ïa ki kti ki jong ngi baroh. Te ngin rwai biang na ba san. New every morning. Your mercies are new every morning. Steadfast love will never end. This hope won't fade in the evening. Lord, how great is your faithfulness. Lord, how great is your faithfulness. Te ngin thap jam ïa ki kti ki jong ngi. Te ngin rwai lang every hour. Every hour, every minute of my life has been part of your design. Lord, the whole world's in your hand. Every trial, every battle that I face, God, you met me there with grace. Every part has served your plan. Through it all, through it all, you've been so, so good. Kept your word like you said you would. Your mercies, your mercies are new every morning. Steadfast love will never end. This hope won't fade in the evening. Lord, how great is your faithfulness. Lord, how great is your faithfulness. To ngin thap jam ïa ki kti ki jong ngi baroh. Ngin rwai biang. Every hour, every hour, every minute of my life has been part of your design. Lord, the whole world's in your hand. Every trial, every battle that I face, God, you met me there with grace. Every part has served your plan. Through it all, through it all, you've been so, so good. Kept your word like you said you would. Oh, your mercies, your mercies are new every morning. Steadfast love will never end. This hope won't fade in the evening. Lord, how great is your faithfulness. Lord, how great is your faithfulness. Here and now. Here and now, looking back on where I've been, still as good as you were then. There's no limit to your love. Here and now, here and now, looking back on where I've been, still as good as you were then. There's no limit to your love. Through it all, through it all, you've been so, so Oh, your mercies, your mercies are new every morning. Steadfast love will never end. 'Cause hope won't fade in the evening. Lord, how great is your faithfulness. Lord, how great is your faithfulness. Te ngin rai da ka Khasi man ki kynta. Man ki kynta bad ki minit ka jingim, la mut dak lypa ha me, Trai baroh long kti jong me. Ki jingeh, ki jingïaleh ba nga mad, Trai me ai ka jingaiei, baroh long jingthmu jong me. Oh, ha baroh, ha baroh me long u pa. Ki kular me pyndep, A Trai. Jingisynei, jingisynei thymmai man la ka step. Jingïeit ban leh bymjukut, jingkyrmen ruh kan ym duh noh. Trai, katno khraw ka jingïaineh, Trai, katno khraw ka jingïaineh. Sa shisien na mazang ngin rai man ki kynta. Man ki kynta bad ki minit ka jingim, la mut dak lypa ha me, Trai baroh long kti jong me. Ki jingeh, ki jingïaleh ba nga mad, Trai me ai ka jingaiei, baroh long jingthmu jong me. Oh, ha baroh, ha baroh me long u pa. Ki kular me pyndep, A Trai. Jingisynei thymmai man la ka step, jingïeit ban leh bymjukut, jingkyrmen ruh kan ym duh noh. Trai, katno khraw ka jingïaineh, Trai, katno khraw ka jingïaineh. Ha baroh. Bad mynta haba jingim me long babha shisha, ym don pud jingïeit jong me. Bad mynta, bad mynta haba phai ïa la jingim, me long babha shisha, ym don pud jingïeit jong me. Oh, ha baroh, ha baroh me long u pa. Ki kular me pyndep, A Trai. Jingisynei, jingisynei thymmai man la ka step, jingïeit ban leh bymjukut, jingkyrmen ruh kan ym duh noh. Trai, katno khraw ka jingïaineh, Trai, katno khraw ka jingïaineh. Te ngin thap jam ïa ki jong ngi baroh. Te ngin rai lang ha baroh. Ha baroh me long u babha. Ki kular me pyndep, A Trai. Ha baroh, ha baroh me long u babha. Ki kular me pyndep, A Trai. Jingisynei, jingisynei thymmai man la ka step, jingïeit ban leh bymjukut, jingkyrmen ruh kan ym duh noh. Trai, katno khraw ka jingïaineh, Trai, katno khraw ka jingïaineh. Jingisynei thymmai man la ka step, jingïeit ban leh bymjukut, jingkyrmen ruh I have come to say thank you, Lord. I have come. And I have come to give back to you. And I have come to say thank you, Lord. Baroh lang, I have come. Yes, I have come to give back to you. And I have come to say thank you, Lord. So you see, and I have come. I have come to give back to you. I have come. I have come to say thank you, Lord. Baroh lang, take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. You deserve. Take all the praise. Take all the praise. I have come, yes, I have come to say thank you, Lord. I have come to lift up my hands. I have come to lift up my hands. I have come, yes, I have come to say thank you, Lord. I have come. I have come to lift up my hands. I have come, I have come to say thank you, Lord. Baroh lang, take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. You deserve. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. I have come. Yes, I have come to say thank you, Lord. I have come to give you a shout. I have come to give you a shout. I have come to say thank you, Lord. I have come to give you a shout. I have come to give you a shout. I have come, yes, I have come to say thank you, Lord. Baroh lang, to ngin rwai lang, take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. You deserve. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. I have come. I have come to say thank you, Lord. Oh, take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. You deserve. Oh, take all the praise. Take all the praise. Yes, I have come to say thank you, Lord. Yes, I have come to say thank you, Lord. Yes, I have come to say thank you, Lord. Yes, I have come to say thank you, Lord. Yes, I have come to say thank you, Lord. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Oh, ngi ainguh ïa me, Trai. Ngi ai ka jingïaroh sha me, A Blei. Me long Blei. shong me Trai. Oh, ngi mane me Trai. Da ka dohnud ka jong ngi baroh Blei. Ngi mane tang ïa me Trai. Oh, Jesus. Hallelujah, Lord. Breathe upon me, breath of God. Breathe upon me, Spirit of the Lord. As I lift my hands in surrender to your name, Most High, I'm yielding to your spirit. I'm walking in your love. Jesus, I adore. Jesus, I adore. Jesus. Jesus, I adore your holy name. Baroh lang, breathe upon me. Breathe upon me, breath of God. Breathe upon me, Spirit of the Lord. Oh, as I lift, as I lift my hands in surrender to your name, Most High, I'm yielding, I'm yielding to your spirit. Oh, I'm walking, I'm walking in your love. Jesus, I adore. Jesus, I adore. Jesus. Jesus, I adore. Jesus. Jesus, I adore your holy name. Oh, pyrsad ha nga. Pyrsad ha nga, ko Mynsiem U Blei. To ngin rai kane ka jingrwai baroh. To ngin rai da ka jingsngewthuh kane ka por. Nga ngeit baroh phi nang ïa kane ka jingrwai, to ngin rah ki kti ki jong ngi baroh. To ngin rai da ka dohnud ka jong ngi. Oh, sha me ba ha khlieh tang, oh, nga thrang ban tuid, ban tuid bad me. Ban ïaid Ki kti nga kmen. Kjat jong nga rah. Ki khmat nga kmen. Jingïarap nga ap sha me nga peit. Peit, nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha, o ki kti nga kner. O ki kti nga. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Kmen. Jingïarap nga ap sha me nga peit. Sha me nga peit. Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. O ki kti nga kner. Baroh la donkam, baroh lada phi donkam ïa ka jingpynkhiah ha kane ka jaka. To ngin rah ki kti ha khmat jong U Trai. To ngin pdiang ïa ka kam ba na U Trai. To ngin pdiang ïa ka kam ba na U Trai. Hallelujah. To ngin pdiang ïa ka jingpyllait na U Trai ha kane ka khyllipmat. Hallelujah. Jesus. Baroh lang shisien, o ki kti nga. Ki kti nga kner. Kjat jong nga rah. Ki khmat nga kmen. Jingïarap nga ap sha me nga peit. Sha me nga peit. Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. O jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingim Blei ka pynrung ïa jingshem. Thank you, Lord. Me long U Blei. Me long U Blei ka bor baroh. Mon jong me long ba ngan ïoh jingpynkhiah. Shisien nga rai jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingim Blei ka pynrung ïa jingsheptieng. Hallelujah, Lord. Me long U Blei ka bor baroh. Mon jong me long ba ngan ïoh jingpynkhiah. Ki kti nga kner, kti nga kner. Kjat jong nga rah. Ki khmat nga kmen. Jingïarap nga ap sha me nga peit. Sha me nga peit. Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. O ki kti nga kner. Ki kti nga kner. Kjat jong nga rah. Ki khmat nga kmen. Jingïarap nga ap sha me nga peit. Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. To ngin leit ainguh ïa U Trai. Hallelujah, Lord. Me long u nongïarap ba hajan, ko Trai. Me long u nongïarap ba hajan, ko Trai. Ha ka jingim ka jong ngi, Trai Jesus. Oh, me long u nongpynkhiah, Trai. Me long u nongpynkhiah. Me long u nongpyllait, Trai. Oh, Jesus. ong me. Ngi wan ban dem tang ïa me Blei. Oh, Jesus. U Trai ngan dem ha ki kjat. Trai ngan dem ha ki kjat. Bad ngan mane ïa me. To ngin burom lang ïa u Trai. Ngin rai biang ïa kane ka jingrai, Trai ngan dem ha ki kjat. U Trai ngan dem ha ki. Hallelujah, Lord. Trai ngan dem ha ki. Bad ngan mane ïa. Oh, Trai ngan dem ha ki kjat. Hallelujah. O Trai ngan dem ha. Shisien bad arsien ngin rai kane ka jingrai. Shoi kaba ngin shong. To ngin burom lang ïa u Trai kane ka por. Hallelujah, Jesus. Mane ïa. Oh, Trai ngan dem ha ki kjat. O Trai ngan dem ha ki kjat. Trai ngan dem ha ki kjat. Bad ngan mane ïa me. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Trai ngi ïohsngew ïa ka jingnohryngkat ka jong me kane ka jaka Trai. Katba ngi nang mane ïa me ko Trai A Blei jong nga. Katba ngi nang mane ïa me ko Trai A Blei jong nga ngi ïohsngew ïa me Trai. Ngi ïohsngew ba me don ha kane ka jaka Trai kaban pyllait A Blei ka jingim ka jong. Oh, Jesus. Thank you, Lord. We worship you, Lord. Ngi wan ko Trai ban mane ïa me. Ngi wan ko Trai kaba ngin mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi wan ban dem ko Trai ki kjat ka jong me kaba ngin mane ïa me Trai. Ngi mane ïa me ko Trai ba me long U Blei uba khraw. Me long uba dei ban ïaroh, me long uba dei Trai Jisu. Trai ngi ainguh ïa me ko Trai Blei jong nga Jisu. Ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me Trai. Ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me ko Trai Blei jong nga. Ngi ngeit ko Trai ngi ïoh jingpyllait ko Trai kaba ngi nang mane ïa me Trai. Ngi ngeit ko Trai ngi ïoh jingpynkhiah kaba ngi nang mane ïa me Blei. Namar me don ha kane ka jaka ko Trai Blei jong ngi Blei jong nga. Trai ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me ko Trai. Hallelujah, Jesus. Trai ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me Trai. Trai ngi ai lut sha me ka burom ko Trai Blei jong nga. Me ngi ïoh ko Trai ïa kaba ngin mane ïa me Trai. Me ngi ïoh ko Trai ban pynlut por ïa kaba ngin mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi ai lut sha me ka burom ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi duwai. Amen. Phi lah ban shong baroh. Hallelujah. Khublei shibun Naba bad ka team ka jong phi, phi la ïalam ïa ngi sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Kum ka dak jong ka jingburom ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka jaka, to ngin leit ngin ai ka jingthap kti kaba jam. Nga ngeit ha ka presence ka jong U Blei ka don ka jingkmen, ka don ka jinglaitluid, ka don ka jingpynkhiah. Amen. Te nga ngeit la kyrkhu shisha ïa ka jingim jong phi iwei pa iwei. Bad ha kane ka por ngi la poi sha kawei ka bynta ba ngin lum ïa ka jingai ka jong ngi. Te ha kane ka por nga khot ïa i Bah Rington Rani in duwai na ka bynta ka jingai bad i duwai na ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka janmiet. Ngin ïa leit lang sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Pa, ha ka kyrteng jong me Jisu, sa shisien Trai ngi da wan ban ai ka burom sha me uba dei hok ban ïoh. Namar kane ka por kaba kordor ïa kaba me la shimti ïa kane ka jingshakri Trai. Khamtam ngi la ïoh ban pyndep ïa kane ka bynta kaba nyngkong Trai, lyngba ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane, ka jingpynkhraw ïa ka kyrteng kaba don bor me. Katba ngi dang rwai ban ïaroh, ban mane, ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba don bor me, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me Trai. Kumba ngi la rwai, ai jingdon ryngkat jong me kan long ryngkat bad ngi nangne shakhmat ha ka jingim ka jong ngi. Khamtam haba ngi im ha kine ki sngi kiba eh, ki sngi kiba khadduh, men long ryngkat bad ka praise and worship team. Men nang ai ïa ki ka met kaba shait kaba khlaiñ, ka bor kaba khlaiñ, ka bor mynsiem khlaiñ. Men da, men ker, men ri, men sumar ki, men teh song lang ïa ka jingïalong thylli lang kawei ka jong ki. Ba kane ka bor jong ka jingdum, ka bor jong man kan ym lah ban tuh ïa ki jingmut, ïa ki jingpyrkhat ki jong ki. Trai, ngi da wan ha kane ka por Trai Jisu, haba ki khun ki jong me kin sa ïoh ban ai sha ka kam ka jong me. Ngi da pynkyntang Trai ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Khuid. Kan da long kaba tap dap bad shlei ka bor jong ka jingkyrkhu, ka bor jong ka jingpynroi Trai Jisu. Kan da long halor jong kine ki jingai ba shano shano ka bynta Trai, ba tang kawei ka daw ka long ba ngin ïalap ïa ka gospel ka jong me, ba ngin wallam ïa ki mynsiem kiba kordor ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ban knieh kynthet na ka bor jong ka jingdum, na ka bor jong ka bymman. Men shimti ïa ka praise and worship team Trai Jisu. Men shimti Trai Jisu naduh ki nongïalam, ki pastor, bad khamtam Trai Jisu, men nang kyrkhu ïa ki, men nang ai ïa ki ka met kaba shait kaba khlaiñ Trai, ba kin nang lah ban ïalam ïa la u jong u paidlang u jong me Trai, tad haduh kata ka jingwan rong noh ka jong me Trai. Trai, ngi da duwai Trai Jisu, namar ka ktien kaban sa mih noh na u shakri u jong me Trai, men pynshlei ïa u, men pyndonkam ïa u, men tang da u rngading byrhem ha ki rmiang shyntur ki jong u, ba kiei kiei baroh kiba un kren kan long da ka bor, da ka jingïalam u Mynsiem Bakhuid jong me. Nang shimti ïa u shakri Trai Jisu, nang ai ïa u ka met kaba shait kaba khlaiñ, ka bor kaba khlaiñ. Men nang shimti ïa ka family ka jong u Trai, men nang lah ban ïalam bad khamtam Trai Jisu, ha kaba men nang ïai pyndonkam ïa u na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Shim ka burom bad ka jingnguh ngi da wan ban ai sha me uba dei hok ban ïoh. Ha ka kyrteng u Jisu nga pan nguh ka dei mynne baroh. Amen bad amen. He has done great things. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified. Worthy is he. He has done great things. He has done great things. Our God has done great things. Thorns on his brow, grace flowing down. Worthy is he, as high as the heaven, as high as the heavens above. Great is his everlasting love. Kane ka por ngi la poi sha kawei ka bynta ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga khot ïa u shakri jong U Trai, i Bah Ivan. Te kum ka dak jong ka jingburom ïa ka ktien ka jong U Blei ngin ai biang sa shisien ka jingthap kti kaba jam. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ngin ai biang ka jingthap kti ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ïa ka janmiet, ïa ka jingïaseng, ïa ka jingshakri. Ainguh ïa U Blei ba ngi don katne ngut mynta ka janmiet. Ha kane ka hall kaba ne hapoh, kita kiba shong shajrong nga ngeit shibun bah ki peit ïa kane ka online streaming. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit phi la ïoh jingkyrkhu lypa. Katba ngi nang mane, ngi nang rwai, ngi nang ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Amen. Bad nga ngeit mynta ruh phin ïoh jingkyrkhu na ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Lada phi don ka jingthrang ïa ka ktien U Blei bad phi ngeit shisha ba mynta ka janmiet kan don ka jingkyrkhu na U Blei lyngba ka ktien jong u, to ngin ong lang haleluia. Ainguh ïa U Blei ba da ka jingai ei jong U Trai u pynlah biang ïa nga sa shisien pat ba ngan ïeng ban sam biang ïa ka ktien jong U Blei na kane ka jaka kaba kyntang. Bad nga ngeit U Blei un ïoh ïa ka burom, ngin ym ïoh ma ngi ïa ka burom, dei U Trai ban ïoh ïa ka burom. To ngin ong lang amen. Nga don ïa ka ktien U Blei kaba long simple mynta ka janmiet. Ngan poi biang sha ki basic teaching. Ngan poi biang sha ka jinghikai kaba long shong tynrai kaba donkam lut naduh kiba dang lung ha ka jingngeit haduh kiba la ïaid katto katne, wat kiba la kham san ha ka jingïadei bad U Blei. Kane kan ïadei lang ïa baroh. Bad nga ngeit ngan ym da kren palat ïa kaba jylliew bad shane shatai. Mynta ngan kham kren ïa kaba ïadei bad ka ktien U Blei, kaban ïoh jingmyntoi lang ïa ngi lang baroh, bad nga ngeit U Blei un ïoh burom. Shuwa ban poi shata ngin ïa duwai ïa kine ki prayer request, ngan pule ïa kine ki kyrteng jong ki mynsiem kiba kordor. Kwah phin shah shkor. Ngin ïa duwai ba U Trai un pynkhiah ïa ki lang baroh. Ngin duwai ïa i khyllung iba dang 2 bnai, i don jingshitom kpoh. I kyrteng i Aliga Grace, lada ngam bakla ngam da ithuh bha ïa kane ka handwriting. Te ngin ïa duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Melari Tham. Ïa ki khun ki kti jong i ki don hapdeng ka jingshitom. Ki ktah khlieh shit met jyrhoh bad duwai ruh ba kin shem ïa U Trai. To ngin duwai ruh na bynta i Avi Kali Zimoni, i don jingpang ha ki kidney, duwai i Neo Menik Khar Lyngdoh, i duna oxygen, duwai i Kong Heboklin, i pang kidney. To ngin ïa duwai ruh na ka bynta i V Warjri, i pang jyrhoh, i dap shadem bad i Zedian Warjri bad i Ethan Warjri. Te to ngin ïa leit lang ha khmat U Blei da ka jingngeit, ngin ym shu duwai pyndep rukom, amen. Ngin da duwai shisha ba U Blei un leh ka kam ba bad un pynkhiah ïa ki bad un ïoh burom U Trai. To ngin ïa duwai lang. Haleluia, Abba ko Pa. Ïeng biang ha khmat jong me da ka snam jong U Jisu Khrist. Wan biang da ka jingkup ka hok ka jong me ko Pa. Ngim ïeng da ka jinglah jong ngi, da ka jingbiang jong ngi, em. Trai, ngi wan ko Trai Jisu da ka jingai ei jong me. Ainguh namar me dei U Blei babha. Abba ko Pa, me don ka jingpyrkhat babha. Nangno ngin shem ïa U Blei ba kat ma me. Trai Jisu, me don ïa ka jingpynim. Trai, me don ko Trai ka snam kaba kordor, kaba me sait ïa ki pop jong ngi ko Trai. Me pynkhuid ïa ngi, me pynkyntang, me siewspah, me pynksan ko Trai Jisu. Trai, me map ïa ngi ko Trai da ka snam jong me Trai Jisu. Nga ainguh namar kata ko Trai. Mynsiem Bakhuid, me don ban pynsleh. Namar kata nga ainguh ïa ka jingpynsleh kaba thymmai kaba don ha kane ka jaka. Ba Trai, nga buh kti ïa kine ki mynsiem kiba kordor. Nga duwai na bynta i Kong V Warjri. Nga duwai ko Trai na bynta i Zedian Warjri, Ethan Warjri. Nga duwai na bynta i Avi Kali Zimoni, Neo Menik, i Heboklin. Trai, nga duwai ko Trai Aliga Grace, nga duwai ko Trai ka ïing jong i Bah Medari. Trai, nga da duwai ko Pa, nga buh kti. Trai, ki ko Trai da ka jingngeit. Pyllait lut ïa ka jingpynkhiah jong me Trai Jisu. Trai, ai kan jia ka kam ba, ai kan don ko Pa, ka kti Blei jong me kaba me kner ko Pa. Ngin i ko Trai ba me pynkhiah ïa ki ko Pa. La ka long ha ka met, la ka long ha ka mynsiem, la ka long ha ka dohnud, la ka long ha ka jingmut jingpyrkhat. Trai, ka jingïadei bad me kin shem ïa me ko Pa. Bad nga da ngeit ko Trai Jisu ha kane ka janmiet. Ai ko Pa ba katba ngi dang duwai kin ïohsngew ko Trai Jisu. Ba katba ngi dang duwai ryngkat bad u paidlang jong me, ngin ïohsngew bad kin ïohsngew ko Trai. Ba ka jingpynkhiah jong me ka tuid ïa ki ko Trai. Pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu da ka jingjngem snam ka jong me ko Trai. Bad men ïoh ïa ka burom. Trai, nga duwai ïa kane ka khyllipmat. Shuwa ba ngan sam biang ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, nga khot biang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai jong me Mynsiem Bakhuid. Ai kan tuid ha kane ka kamra, kane ka hall, hangne hapoh shajrong, ki ïing ki sem kiba peit live, ki khun jong me kiba don kylleng satlak ha ki bapher bapher ki jaka. Trai, nga da duwai kan tuid ka umphniang kaba thymmai bad kan hikai ïa ngi ko Trai ka ktien jong me. Men ïoh burom ha kane ka janmiet haba men rah ïa la ka jong ka ktien ha la khlieh tam. Bad men rah, men kyntiew ïa la ka jong ka ktien halor la ka kyrteng baroh. Bad ngin ïohi ko Trai ba ka pyrthei kan long amazed ïa ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Trai, nga ai lut ka burom sha me. Kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen. To shuwa ba ngan sam biang ïa ka ktien U Blei, nga kwah ngin ïa ong haleluya lai sien da ka sur kaba jam. Wei, ar, lai. Haleluya. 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 Nga don ïa ka ktien U Blei mynta ka janmiet kaba kumba nga la lamphrang mynta shuwa ba ngin ïa duwai, kaba nga ong ngan poi biang sha ki basic teaching na ka ktien jong U Blei. Ngin poi biang sha ki jinghikai kiba long tynrai, kiba donkam lut ïa baroh. Naduh lehse ngan jer naduh ki khyllung khynnah, haduh ki samla, haduh ki longkmie longkpa, haduh wat ki tymmen ruh. Nga ngeit kiba heh ba san kiba long ki kmie ki kpa jong ngi, nga ngeit wat ïa ki ruh kan long ka jingmyntoi. Kane ka dei kaba nga la ju kren. Nga la ju kren bha ruh lada nga shu ong noh kumta. Nga la leit kren kylleng ïa kane, nga la kren wat na kane ka online service. Nga la duwai biang ba nga ong, A Trai, nga kwah da ka ktien kaba thymmai. Nga kwah da ka jinghikai kaba kham long, ngan ong noh, kaba ym pat ju ïohsngew. Hynrei ka don ruh ka jingpynkynduh na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ba ngin ym shah trap hangta ban shu kwah tang ban kren ïa kaba thymmai. Namar ngi ki briew ngi don ego problem. Teng teng ngi sngewbang haba ki ïaroh, ki ong ngi ïohsngew ïa kaba thymmai. Teng teng sngew kwah kren beit tang ïa kaba thymmai. Bad don ka por ngi ïawad shitom ïa kaba thymmai tang ban shu pynpaw ïa kaba thymmai. Hynrei ka don pat ka por kaba ka ktien jong U Blei kaba thymmai ka donkam shisha. Hynrei ka don ruh ka por kaba ngim dei ban liat ïa kata ka trap, namar ïoh ngi kwah ban pynpaw ïa la ka jong ka burom. Namar ngin da phikir ba u dei ban paw U Blei ka burom jong U Trai. Bad da kajuh ka por ngin ai ka ktien kaba u ïalam. Lada ka dei ka ktien kaba ngi la ju kren, nga ngeit kan long thymmai, nga ngeit wat mynta ka janmiet ruh kan long thymmai ka ktien jong U Blei. Wat lada ngan pule na kajuh ka Baibl, bad ka rukom kren ruh lehse kan dei kaba phi la ju ïohsngew nga la ju kren. Te ngan kwah ban pule noh ïa ka Baibl. Pule ïa ka Baibl jong phi na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 10. Ngan pule tang ka dkhot kaba 12. Wat ïa kane ruh nga la ju pule teng. Hynrei mynta ngan kren biang ïa kane. Deuteronomy ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 12, ngan pule ka Baibl ka ong: Mynta te ko Israel, U Trai uba U Blei jong me u kwah aïu na me? Tang ba men sheptieng ïa U Trai uba U Blei jong me, bad men ïaid ha ka lynti jong u baroh, bad men ïaid ïa u, bad men shakri ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh. To shu pynbud lang bad nga, ong men shakri ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh. Haleluya. Ka kyrteng jong kane ka jinghikai mynta ka janmiet kan long, ka mut aïu haba ong ban shakri ïa U Blei? Kata ka dei ka kyrteng, nga da buh dak jingkylli ha kane ka notebook kaba nga thoh ïa kane kaba ngan kren mynta ka janmiet. Ka mut aïu tharai haba ka Baibl ka ong ban shakri ïa U Blei? Mynta nga pule mynta na ka Baibl ka ong, tang kane kawei ba U Blei u kwah na me, ba kata ka long ko Israel, ba men shakri ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh. Dei tang kata kaba U Blei u kwah. Ngin ym kwah tip palat ïa kaei kaei. Wat la ka don ka jingshisha, ka don ka bor ba ngi tip shibun ïa ka ktien U Blei. Hynrei nang shuwa ïa kane kawei, ba shuwa ba ngin tip palat ïa kiei kiei baroh, shuwa ba ngin ïa tih jylliew ïa ka ktien U Blei, shuwa ba ngin ïa kren sharum shaneng ïa ka jingim bad ïa ka Baibl bad ïa U Blei, phi tip ne em, nang shuwa ïa kane naduh ba sdang, ba U Blei u kwah na nga bad na phi tang ïa kawei, bad kata ka long ba ngin shakri bha ïa U Blei. To ngin ong lang amen. Phi, dei tang kata kaba U Blei u kwah. Na kata ka daw ngan ai lehse da ka jinghikai mynta ka janmiet, ka mut aïu haba ong shakri ïa U Blei. Phi, ngan ïaid shuwa ïa ka introduction shuwa ba ngan poi sha ka Baibl. Namar ngan kren lehse na ka nongrim kaba ngi la ju kren shi kren shi kren. Ba kata ngan kren shaphang u Moses, ngan kren shaphang ki khun Israel, bad ngan kren shaphang une u Pharaoh. Namar ka dei kata kaba U Blei u buh ha ka dohnud. Ba ka Baibl ka kren shai, bad nga ïohi ba na ka jingim ka jong Moses, na ka jingim bad ka jingïaid lynti ba u ïalam ïa ki khun Israel, nga i ka dei tang hangta ba U Blei u buhrieh ïa ki secret, bad u buhrieh ïa ka dohnud jong ka jingshakri Blei kaba shisha. Lada ngi sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong Moses, phi tip ne em, ngin dei ki Khristan kiba skhem ha ka jingngeit. To ngin ong lang amen. Lada phi kynmaw ïa ki khun Israel, ki long up and down ka jinglong mynsiem. Lada phi kynmaw bha ïa ki khun Israel ha ka jingïalam jong Moses, phi tip, ki pang ki la kiew ka jinglong mynsiem, ki la poi sha khliar, ki la da ïeit shisha ïa U Trai, ki da mane shisha, ki da shitrhem shisha ïa U Blei. Hynrei ka don ka por pat, tang shi por ki hiar beit jrang sha madan, sha tbian, bad kine ki khlem da shitrhem, bad ka don ka por lei kaba sngewsih ba ki da khñium kylla khñium pynban ïa U Blei. Phi, haba nga kren ïa ki khun Israel, ngam kren tang ïa ki khun Israel, nga kren ïa nga bad ïa phi. To ngin ong lang amen. Phi, ki khun Israel ki don ïa kane ka jingïaid lynti kaba jrong, tangba phin lap ba ka don beit kane, kim da long stable ka jingïadei bad U Blei. Wat la da U Blei u da ïeit ïa ki haduh katta katta, u da plan wat ban pyllait na kato ka jingshah teh hangta ha Egypt. Pynban kine, phi tip ne em, ki don ïa U Blei ba khraw, tangba ka jinglong mynsiem ka long up and down. Katba phin da peit ïa une u nongïalam, une u Moses, une pat ha ka jingïadei bad U Blei, kham bun sien u biang u long stable. To ngin ong lang amen. Ka jingkren jong nga mynta ka janmiet ka dei ba ngin long stable ha ka jingïadei bad U Blei. Hallelujah. Haba ong stable ka mut ngin skhem. Hallelujah. Phi, ka Baibl ka ïathuh ïa kata ka jinglong up and down jong ki Israel. Bad nga lap ïa kane kawei, ba ha ka por ba U Blei u leh kam bad kine ki khun Israel ki ong, ïaroh ïa U Trai. Ki ïeit ïa U Blei, ki kiew sha jrong ha ka jinglong mynsiem, bad don ka por da ki hap pat ha ka problem namar ba ki ïaid kynriang, bad da ki hap ha ka problem, kine ki khñium. Ngan ym da pule ïa ka Baibl. Phin da peit ka chapter kaba na khmat Exodus, ka lynnong kaba 3, kaba 4, kaba 5 ter ter. Ha ka lynnong kaba 3 bad kaba 4, ki ainguh ïa U Blei. Phi, tang shu poi ïa ka lynnong ba 5, kine ki la khñium ïa U Blei. Tang shu ïaid sha ki lynnong kiba shadien, ka long shi long kumta, ki long up and down. Phi tip ne em, kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi ka long kumne, ba ngin da ïohsngew ïa ka ktien U Blei, ngin mih shibit nangne. Ngin ym dei ki Khristan kiba long ha khlieh shiphang, ha tbian shiphang. Ngin dei ki Khristan kiba skhem. To ngin ong lang hallelujah. Phi, ngan pyni ïa phi ïa kane. Phin da peit na ka kitab Exodus, plie lang bad nga ïa ka Baibl jong phi. Phin da peit na ka kitab Exodus ka lynnong. To ngin ïa peit na ka lynnong kaba 3 lehse. Ha ka jingshisha nga mut ban pule ka lynnong kaba 8, to. To ngin ïa peit shuwa ïa ka lynnong kaba 3 kitab Exodus. Ngan ïaid katkum ka jingïalam jong U Blei. Ngan pule shuwa na kane ka dkhot kaba 12, kane ka lynnong kaba 3. Ngan pule ruh wat na kane ka bynta, kane ka dkhot kaba 18. Ka Baibl ka ong kumne, ba u te u la ong, shisha ngan long lem bad me, ba kane kan long ka dak ïa me. Ba ma nga hi nga la phah ïa me. Bad ynda me la ïalam noh ïa ki briew jong nga na ka ri Ijipt, phin ïoh shakri ïa U Blei ha une u lum. Ong lang bad nga, ban shakri ïa U Blei halor une u lum. Ngan pule shuh shuh ïa kata ka dkhot kaba 18. Ka ong, kiti ki sngap ïa ka ktien jong me kin wan. Ma me men wan bad ki tymmen basan jong ki Israel sha u syiem ka ri Ijipt, bad phin ong, U Trai, uba U Blei jong ki Hebru, u la shem ïa ngi mynta. Te kyrpad ïa me, to ai ba ngin ïa leit lai sngi lynti sha ri khlaw, ba ngin ïoh kñia ainguh ïa U Trai uba U Blei jong ngi. Ong lang bad nga, wat nym thait ïa kane ka ktien. Ong ba ngin ïoh kñia ainguh ïa U Trai uba U Blei jong ngi. Phin da pule tang na kane ka lynnong kaba 5, ngan ym pule shuh ïa kine kiba hapdeng namar ïoh ka jrong palat. Phin da peit ka lynnong kaba 5, plie shi page shadien na ka Baibl. Ka ong pat kumne na kane ka dkhot kaba marsien sdang. Dkhot ba nyngkong lynnong ba 5, ka ong kumne. Te hadien kata, u Moses bad u Aaron ki la ïaleit hapoh, bad ki la ïathuh ha u Pharaoh, kumne u ong U Trai uba U Blei jong Israel, pyllait noh ïa u paidbah jong nga, ba kin ïoh rakhe ïa ka jingkhawai niam ïa nga ha ri khlaw. Ong sa tang kane kawei, ong pyllait noh ïa u paidbah jong nga, ba kin ïoh rakhe ïa ka jingkhawai niam ha ri khlaw. Nga la ju kren ïa ka jingmane ha ri khlaw lada phi dang kynmaw. Hooid, ngan ym kren shuh ha kajuh ka rukom. Ngan ym da pule bun ruh ïa ki dkhot Baibl namar nga kwah ban ïaid wut. Kwah phin peit sha nga shipor. Phi, ka Baibl ka ïathuh ba une u Moses. Sngap mo kane ka background story shuwa ba ngan poi sha ka main message. Une u dei u Moses, une u dei u briew ba khraw, u dei u briew ba ngan ong noh, uba la khraw palat hi ruh ha ka Testament kaba rim. Uba U Blei u sei kyrpang ïa u ban pyllait ïa ki khun Israel nangtei na ri Ijipt, ngi ïa tip lut ïa kata baroh. Namar u don une u Pharaoh, une u kynja Soitan lada nga kren kumta. Kane ka dei ka mynsiem bymman, ka dei ka dur jong ki kut jong ka jingdum. Lada nga kren ïa u Soitan kaba mut nga kren ïa u Pharaoh. Nga kren ïa u Pharaoh, nga kren ïa ka kut jong ka jingdum, bad ïa ka bor ksuid, bad ïa ka jingïaleh ha ka jingim, nga kren shata, nga kwah phin ïoh kem ïa kata. Bad ba nga kren ïa ki Israel bad ïa u Moses, nga kren ïa ngi ki khun jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi, haba U Blei u sei ïa une u Moses, phi tip nga i u leh kumne. Saba. Phi tip u leh kumno, u leit ong haduh nga la ñiew, don kumba 17 sien, tang hapoh hynñiew tylli ki lynnong. U ong ïa kane kawei ka ktien. Ngan da repeat, na tang na ka lynnong kaba 3 haduh ba 10, 11 Exodus. Nga la ñiew na ka Baibl, u ong haduh 17 sien ïa kane ka ktien, ong u Moses, pyrshah ïa utei u Pharaoh. Phi tip u ong kumno u Moses, u ong, pyllait ïa ki khun jong U Blei ba kin shakri ïa U Blei. Hallelujah. Kata ka ktien ka dei ba ngan ong noh kumne, u la ong shi ong. U leit mynta ka sngi ruh u ong, u leit biang sa kawei ka sngi sha u Pharaoh, u ong pyllait Pharaoh, namar U Blei jong ngi uba im, u ong pyllait ïa kine ki khun Israel ba kin shakri ïa U Blei. Phi tip ne em, ka jingthmu jong ka jingim bad ka jingim kaba don meaning, phi tip ne em, ka dei ka jingim kaba ngi tip ban shakri ïa U Blei. To ngin ong lang amen. Kam don meaning shawei pat. Wat la ngi hap ban im ha ka doh, ngi hap ban ïaid ïa ka pyrthei, ngi dei ban beh ïa kiei kiei kiba donkam ha ka jingim ha ka doh. Ngam pynrem ïa kata, tang ba shabar na ka jingshakri Blei kam don meaning. Bad haduh 17 sien, tang hapoh katto katne tylli ki lynnong, une u Moses u la dei pynshai kdar ïa une u Pharaoh, u ong, peit shane Pharaoh, me hap pyllait ïa ki khun jong U Blei ba kin shakri U Blei. Dei hangta ngan sa kren ïa kane ka khubor. Ka mut aïu tharai haba ong ngin shakri U Blei? Nga sngewbang ïa kane kawei ka jingshai kaba nga dang shu ïoh dang katto katne por. Phi tip ne em, nga kren ïa kane, ong nga pule ïa kane kawei ka step, ba nga dang pule nga ong, oh, pleng, pleng, pleng. Ki khun Israel ki khlem shai katba u Pharaoh u la shai. Samma mo. U Moses u kren ïa ka ktien kaba khraw palat, kaba ki khun Israel ki khlem da shai haduh katta katta, katba une u Pharaoh, une u kynja Soitan, une u la shai. Phi tip nga i hangne, pleng pleng ka jingim jong ngi ka dei ban long kumne. Ba ai ba ka jingim jong ngi kan long kum u Moses, kaba mo. Kan long kum u Moses, ba man la ka sngi ngin ong shi ong, wat hapdeng ka jingïaleh jong ka jingim, ngin kren ïa ka jingïaleh, ngin ong beit, kat kaba jia, ngi te ngin shakri beit ïa U Blei. Te ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Phi tip ne em, u Moses u ong, nga shait ong kumne, ngan buh da ka ktien kaba madan khyndiat. Phi tip u leit dait shi leit dait. U leit shi leit u Pharaoh, u leit shi leit u ong, men hap pyllait Pharaoh ïa kine ki khun Israel. Kane kam dei ka mon jong nga, kane ka dei ka mon jong u Kpa jong ngi. Haleluya. Phi tip U Blei u mon ban pyllait ïa phi, lada don mano re mano kiba dang don ha ka jingshah teh, U Blei u mon ban pyllait ïa phi. Haleluya. Ngin ym pat da jer kaei ka problem kaba phi don. Phi sngewthuh. Lada phi don ka jingïaleh, lada don ka kynja Pharaoh kaba teh, tip mynta ka janmiet ba U Blei u long interested ban pyllait ïa nga bad ïa phi. Haleluya. Te u ong kumne, u ong kumne, u ong Moses, khie leit ong ïa u Pharaoh, ong U Blei. Ong shi ong, haduh ba kan da shai kdar. Haleluya. Hangta nga sa shu rhem biang ïa ka Bible. Phi tip ne em ka Bible ka ong ba u Pharaoh kawei ka sngi, ngan shu ïaid stet namar ngam kwah ban ïaid detail palat. Da u la leit ong shi leit ong u Moses, phi tip ne em, nga sngewbang ïa kito ki shakri jong u Pharaoh. Kito ki shakri jong u Pharaoh ki ong kumne, ko syiem Pharaoh, mem thait ba ki wan ong shi wan ong ïa kajuh shi kajuh. Mem sngew satia, mem sngew thait, mem sngew ngiah ïa kine ba ki jong Moses ki wan ong ïa kajuh shi kajuh ba ki kwah ban leit shakri ïa uta U Blei ba im. Haleluya. Bad ha kawei ka sngi ïathuh ka Bible, u Pharaoh u ong shisha, Moses, Aaron, wan nang step sha ïing. Haleluya. Bad da phah khot ïa u Moses bad u Aaron, ka Bible ka ïathuh ba u Pharaoh u ong shisha ïa kine, to khie leit shakri ïa uta U Blei uba im. Haleluya. Nga kwah phin shakri Blei kumne. Kat kaba jia dep shito, kat kaba ym pat long ka jingim, lehse ka ïing kam pat biang, lehse ka jingim shimet kam pat biang, lehse kaei kaei kam pat long, tip tang kane kawei. Kren pyrshah ïa kato kaba ym pat long. Ong beit, nga dei ban shakri ïa U Blei. Haleluya. Ai ba lada ym pat biang lut ruh ym pat lei lei. Sngap bha. Ngam kren ïa ka jinglong janai 100%. Ngam kren ïa kata ka jing, mo, kata ka jinglong khuid kaba haduh katta katta. Wat la ngi hap ban beh shata. Ngam da kren ba ngin long perfect. To ngin ong lang amen. Tip ne em, nga kren ïa kane kawei. Da phi biang ne phim biang, tip ïa kane kawei, ka sur na bneng ba U Blei u ong, pyllait ïa ki khun ba kin shakri ïa U Blei. Nga sngewbang ba une u Pharaoh u long clear. Phi tip ne u Pharaoh u khlem ong, peit shane Moses bad Aaron, to ngan pyllait noh ïa me ba men ïalam ïa kine ki khun Israel ba kin leit sha kata ka dud ba ka ngap. U khlem ong. Wat u Pharaoh ruh u khlem ibang ïa ka dud ba ka ngap. Pharaoh u khlem ong, peit nga pyllait noh ïa kine, namar ba nga la sngewthuh mynta ba U Blei jong me u la isynei ba kine ki la shah ring mraw ha nga, te na kata ka daw khie leit noh. U khlem ai wat ïa kata ka daw. Sngap bha mo, ngan pynwandur. U Blei na bneng u khlem ong pyllait ïa ki khun namar ba u la isynei palat. Sngap, ngan rah kaba kham jrong khyndiat. U Blei na bneng u khlem ong ïa u Moses, u khlem ong khie pyllait Moses namar nga la isynei palat. Kata kam dei ka daw kaba nyngkong ha ka dohnud jong U Blei. Wat lada U Blei u dei uba isynei, ba u dei uba kwah ban pyllait, to ngin ong lang amen. Wat nym sngewthuh bakla, wat mynta ruh ngi don hangne, dei ba u dang isynei U Blei, to ngin ong lang amen. Phi tip ne em, wat kata ka daw ka dei kaba khraw, tangba U Blei u khlem ong ïa u Moses ba nga la isynei palat, kata ka wan kham hadien, kaba nyngkong hi te, phi tip u ong beit pyllait, namar ka daw kaba khraw ka dei ba nga kwah ban ïohi ba ki khun jong nga ki shakri ïa nga. Bad U Blei u khlem ong ruh ïa kane kawei, ba pyllait ïa ki khun Israel namar ka jingring mraw ka dei kaba sniew. U khlem ong kumta. Ngam nym kwah kren ïa kata namar ka dei ka topic kaba long relevant. Nga dang shah kylli ïa kane ba ki ong ba ka Bible ka condone ïa ka slavery, kam condemn ïa ka. Phi tip ka dang dei ka hot topic wat ha ki YouTube ki debate kylleng. Ki ong ba U Blei Khristan u dei uba ring mraw, uba shah ïa kata. To ngan ym kren ïa kata, ngam kwah ban kdat palat. Phi tip ne em, U Blei u khlem da pynrem wat ïa kata ruh. Namar ba u don ïa kawei ha ka dohnud kaba ha shuwa jong u. Ka first priority jong U Blei ka dei ba u kwah ban ïohi ba ki khun jong U Blei ki shakri ïa u. To ngin ong lang amen. U dei uba isynei, u dei uba kwah ban pyllait, u dei uba bha, u dei U Blei uba bha. Tang ba tip ïa ka dohnud jong U Blei. Wat shu shim kabu kulmar ïa ka jingbha ba phin shu ïaid sharum shaneng khlem da tip ïa ka nongrim Blei, tip ïa kane kawei ba lada u bha ïa ka jingim jong phi, kham shakri bha shuh shuh ïa U Blei. Phi, ka Baibl ka ong kumne, ban da wan u Moses haduh 17 sien tang ban ñiew ma nga. Sa ñiew ïoh nga miss, ïoh nga bakla, ïoh ka dang bun bun sien ban ïa kata. U ong shi ong ïa une u Pharaoh. U ong, Pharaoh, me hap ban pyllait. Bad ha kawei ka sngi nga da sngewbang ba u Pharaoh u long clear ïa katei ka dohnud jong U Blei. Nga kwah de ba ngin ïa shakri Blei ha une u pud. Bym dei tang ba ngin ïa shakri Blei ba ngin ïoh ei ei na U Blei, ngin ïa shakri Blei namar ba dei ban shakri Blei. To ngin ïoh ïa kane ka sur ban ong, lada phi don ka jingpang, sngap bha mo. Lada ka don ka kynja Pharaoh jingpang ne ka addiction na kano kano ruh, ka jingduk katba dei. Lada ka don kano kano ka jingïaleh, nai shu leit shakri U Blei ba un pyllait ïa phi nangta, wat un sa pyllait. Nga kwah phin pyni ïa kata ka jingïaleh ha ïing ha sem ne ka jingim. Ban ong, phin da teh ma kane ruh, nga te ngan shakri beit ïa U Blei. Hallelujah. Ai ba katu ka addiction kan kren, nga hap pyllait ïa une te. Ai ba katu ka jingduk kaba don kan hap ban kren, nga hap ban pyllait ïa kine. Namar kine ym dei ba ki ksai tang hangne. Pleng ka dohnud jong ki ka dei ba ki kwah shakri U Blei. Hallelujah. Ai ba katu ka jingkynriang hangto ha ka ïing ka sem, kat kaba jia ka bym itynnad, leh beit kumne, kren ïa ka bym itynnad. Haduh katu ka bym itynnad kan hap kren kylla ban ong, ngan pyllait ïa kine ba kin shakri U Blei. Hallelujah. Phi tip ne em, une u Moses u ong shi ong. Nga dang ïaid tang ïa ka background story. Da u leit ong shi ong, ngan poi noh sha ka main message. Phi tip ne em, ka Baibl ka ong kumne. Ba U Blei hadien ba u sei ïa u Moses u ong, ong ïa u Pharaoh ban pyllait ïa ki khun Israel. Te u Pharaoh u da pyllait shisha. Tip ïa kane kawei ka nongrim. U Moses ha kito ki 17 tylli kiba u kren, 17 sien, u khlem buh tang ïa ka ktien shakri. Hangne ngan sdang ban hikai. U khlem shu ong tang ïa ka ktien shakri. Lada phi rai ki notebook nga kwah phin thoh ïa kane. U khlem ong 17 sien shakri U Blei. U khlem ong kumta. Wat lada u ong kham bun sien. Hynrei ki don ruh ki kyntien kiba u buh, namar ngan ai jinghikai. U don ïa kine ki ar tylli pat ki kyntien kiba u replace ïa katei ka kyntien shakri. Nga la dep pule, phi la dep pynbud bad nga mynne. Lehse phi khlem poi pyrkhat. Phi tip ne em, da u la leit ïakynduh sa kawei pat ka sien, u khlem ong shuh ïa u Pharaoh, pyllait ba kin shakri, pynban u ong da kane kawei ka kyntien, u ong, pyllait ba kin ai jingkñia. Hallelujah. Ong lang bad nga, ka jingkñia. Sa kawei pat ka line kaba u Moses u ong, pyllait Pharaoh ba kin leit ai ïa ka jingkhawai niam, kin rakhe. Hallelujah. Da phim thait to ong lang bad nga, ka jingrakhe ïa ka jingkhawai niam. Hallelujah. Ngan ym da ïaid detail ïa ka jingkhawai. Nga kwah phin ïoh ïa kane. U Moses u pyndonkam interchangeably. Lada nga buh da ka ktien phareng, lada phi shah. Shiphang u la ong shakri. Sa shiphang u ong ban ai jingkñia. Bad sa shiphang pat u la ong ban rakhe ïa ka jingkhawai. Phi tip ne em, ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei ba phi nang ban ïaid ha ka jingkñia ruh bad ha ka jingkhawai ruh. Sngap bha mo ba ngan sdang ban hikai. Haba ong shakri U Blei, kam mut tang ba shu wan jingïaseng kumne. Kam mut tang ba shu pule Baibl ha ïing, bad ba ngi ïa duwai ha ïing, bad ba ngi leit ïalap kylleng ïasyllok. Kata ka dei, ainguh ïa U Blei, tang ba kam dei tang kata, phi dei ban sngewthuh bha, ka mut aïu tharai haba ong shakri ïa U Blei. Phi tip, kawei na ki nongrim kaba khraw ka dei ba phin sngewthuh ïa u Moses. Phi, ka Baibl ka ong u Moses u ïohi ïa kawei kaba kiwei pat ki khlem ïohi. To ngin ong lang amen. Nga mynta nga la nang lap nang lap na ka Baibl ba ki riewkhraw jong ka jingngeit ki don ïa kane kawei ka secret ba ki kham ïohi ïa kaba kiwei pat ki khlem ïohi. Ai ba ka jingshakri jong ngi hangne kan ïohi ïa kaba kiwei pat ki khlem ïohi. Ym dei ban ïakop, ban ïasarong, hynrei ban pynpoi ïa ka jingshakri Blei kaba dei. Phi, ka Baibl ka ong ba une u Moses u long stable, namar u tip ïa kine, hangne keiñ ki khun Israel ki miss. Dei hangne ba ki pynleh jingmut tang ïa ka dud bad ka ngap. Te ngan ym kren ïa kata, nga la ju kren. Namar ngan ym divert palat. Ka Baibl ka ong, u Moses u ong, dei ban leit ai jingkñia, number one. Bad number two, u ong dei ban ai ka jingkhawai niam. Lada nga kren ïa ka jingkñia, ngan sdang shuwa khyndiat ïa ka jingkñia. Lada nga kren ïa ka jingkñia, phi tip ne em, sacrifice, ong da ka Bible English. Ka jingkñia ka dei kaei ruh kaei kabym sngewtynnat. Ngan kren salonsar kyllum ïa u paidbah. Nga tip don kiba sngewbang ban ai jingkñia, ngam kren ïa kita kiba don hajrong. Ngan kham kren ïa kiba dang lung ïa ka jingngeit, sngap bha. Haba ong jingkñia kaba mut dei ban duh ei ei. Balei phim ong lang amen ïa ka ktien? Wat tieng da phi duh ei ei ba phi ai jingkñia sha U Blei. Haleluya. Haba ong shakri U Blei, ym dei ba shu ïa rwai sah. Ym dei ba shu ïa ïeng sah hangne bad ban shu ïa shakri kumne, em. Haba ong shakri U Blei ka mut don ruh ka jingsngewthuh hapoh ba phi hap ban duh ei ei na ka bynta U Blei. Lada nga shu kren beit, kiba kham poi shajrong dei kiba duh bun ei ei. Phi, u Moses u ong, Pharaoh, ym dei de ma ba tang ban shu leit shakri, ngi mut ban da ai jingkñia. Haleluya. Phi kynmaw ne em, sa pule na ka Exodus lynnong ba 10, ne ngin da pule, to pule, pule da ka Bible jong phi. Phin da pule na ka Exodus lynnong ba 10. Ngan pule kane ka dkhot kaba 24. Ngam kwah ban pule bun Bible. Ka Bible ka ong kumne, 24:10 Exodus ka ong, u Pharaoh te u la khot ïa u Moses, u la ong, khie leit phi shakri ïa uta U Trai, tangba kin sah sa tang ki langbrot. Ong lang ïa nga, ong lang bad nga, ong kin sah sa tang ki langbrot bad ki masi jong phi. To peit nga khyndiat, lehse phim shai ïa kata ka ktien. Ngan ym pule lut ïa ka Bible namar kan sa jrong. Phi tip ne em, tip ïa kane ka buit thap jong u bymman. Lada phi nang ïa kane, phi tip ne em, ka mat wan sa kaei kaei ruh, phin ïaid beit shakhmat, to ngin ong haleluya. Phi tip ka Bible ka ong une u Pharaoh, ha ka por ba u ong, to, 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 Moses, Aaron, khie leit, khie leit shakri U Blei. Sngap mo. Ma une u shah ban shakri U Blei. Tang ba u buh da ka kyndon buit thap sianti aïu re. Ai ba nga bad ma phi ngin ym liat hangta. Wat la dang i shakri Blei. Ka Bible ka ong kumne, u ong khie leit shakri. Tang ba ngan ym shah ban pyllait ïa kine ki langbrot bad ki masi. Ma lei dei ma ngi. La ïap. Mar ïa dep shuto. Phet beit. Ïa ïeh bad masi bad blang hangto. Hynrei une u Moses u ong, da lei lei ruh em. Ngin rah bad masi bad blang. Nga da sngewbang ïa kawei ka ktien u ong, wat tang ïa ka khnap ruh ngan ym ïeh hangne em. Mano ba tip ïa ka khnap? Da ka Bible English ka ong hoof. Hoof ka dei kato ka kjat kulai masi blang ngat ba dei mo, kato kaba napoh duh ka sole kaba long kum ka kynja nar kaba eh bha kumto. Mo ka dei ka met jong ka kjat jong uto u mrad kaba long khnap kumto. Nga sngewbang ïa une u Moses. Ai ba ngi ruh ngin don ïa kane ka spirit kaba u Moses u don. Ba u ong me mut ban khang ïa ka blang, ïa ka langbrot, ïa ka masi. Nga lei nga nang mut tang ka kjat ruh ngan ym ïeh ha me. U ong da lei lei ruh ngin ym shah, bad ngin ym mih nangne lada mem shah ba ngin ïalam ïa ki langbrot. Phi tip balei? Namar ki langbrot bad ki masi ka thew ïa ka dak jong ka jingkñia. Haleluya. Phi tip ne em ba lada U Blei u la pyllait ïa phi ha kano re kano ka rukom, nang ban ai jingkñia. Ba une u ong ngan ai jingkñia. Peit shane, ka mynsiem bymman ne kan leh kumne ïa nga bad ïa phi. Ka ong khie leit jingïaseng, ka shah hi. Sngap mo, kren kaba kham halor. Kan shah ïa phi ba phin wan jingïaseng. Don na pdeng jong ngi ruh ngin da sngew holy bha ba ngin leit jingïaseng. Hynrei deep down inside, ka teh hi, phim don jingkñia. Phi dei hangta ba ngan sa ong kumne, ba don ka por ba ngi wan jingïaseng, tang ba ngin ai ka jingkñia jong ka jingïaroh, ngi khlem da ai bha, ngi leit jingïaseng, u ong khie leit, khie shakri, tang ba u ong ngan ym shah ïa ki langbrot, ngan ym shah ïa ka jingkñia, don ka por ma ngi ruh dei, ngi shah teh hangta. Sngap bha mo. U Moses u ong ïa u Pharaoh. Peit shane Pharaoh. Lada mem pyllait ïa kine ki langbrot bad ki masi, ngim treh leit. Haleluya. Nga kwah ba phin don ha ka dohnud jong phi bad nga ban ong kumne, lada ka dei ba ngan leit shakri U Blei, te ngan da ai lut da ka dohnud baroh. Haleluya. Da ka dei ba ngan ai da ka met, ngan ai bad met bad phad. Da ka dei ban ai da ka jingai, ngan da ai bha. Haleluya. Phi tip ne ka jingshakri Blei kam dei ba ngi shu wan kumne. Da tip ruh Ba ka Mynsiem Bakman ka mut ban knieh ïa ka jingkñia. Ngin ym ailad ma ngi. To ngin ong lang haleluya. Ka Baibl ka ong ba u Moses u ong shi ong. Wat la u ong shakri, shakri U Blei, shakri U Blei. Pynban u buh ïa kane ka ktien ba u ong ka jingkñia. U ong dei ban ai jingkñia Pharaoh. Ngi dei ban ai jingkñia bad u ïalam shisha. Ka da don shisha ka jingkñia kaba khraw. Phi tip ne em? Ngan ai phi da ka nuksa kaba rit eh, ki dang bun bah kiba khraw. Ngan ym da ai eh ki nuksa kiba kham jrong, ngan ai kaba rit eh, ka small example. Phi tip mynnin ka sngi, na ka youth ministry ngi wan ïalap hangtei hapoh Laimer Kynton hangtei. Ba nga ainguh ïa U Blei ba hapdeng jong ka jingjur jong uto u slap, dum ka suiñ bneng. Te ngi ïaleit beit shatei namar ngi la pynbeit la slem la ïa duwai ruh la bun bun bnai. Ba ngin ïalap ha katei ka jaka. Te namar ba kane ka suiñ bneng ka long kumto, phi ïohi lut baroh. Ka la da jur shisha u slap, ka jingdum bad kumta ter ter. Don ki bun ba pep ki phone ïa nga ki ong, Bah Ivan, ne ngin ïa postpone noh ne. Wat nga ruh nga la jan liat hangta. Nga la jan ïeh ka langbrot bad ka masi sha u Pharaoh. Saba mo? Ngam pynrem ïa ki ba ai jingmut, nga burom ïa ki. Ki ong lei u dang bun da ka por ban ïalap. Balei da kyrkieh palat? Ym da kut shuwa une u slap. Ym da kut shuwa kane ka aïom. Te nga ruh nga la jan pyrkhat ïa kata ban ong, ban phone ïa ki nongïalam ban ong, to ngin ïa postpone namar kam long. Hynrei nga kynmaw ïa kane ba ka don ka por kaba phi hap ban sngewthuh. Haba ong sacrifice ka mut dei ban duh ïa kato ka comfort life jong phi. Kato ka comfort zone jong ka jingim jong phi. Hangta nga pyrkhat, em Trai. Nga kynmaw ïa i pastor jong ngi da kaba burom ba i la jingïathuhkhana ïa nga ba i ïeng sha ki surok bah, ki surok, ki lad bad ki dong hapdeng jong u slap uba jur bad i ïalap bad teng teng ym don ba sngap ïa i mynshuwa. Bad haba i ïalap i ong ka jhieh ka Baibl haduh ba ka kad namar ka la jhieh rymphat, la wan sa ka lyer ba ka jot bad i ong don bym sngap tangba nga ïalap beit. Nga kynmaw ïa ka jingkren jong i pastor, nga ong, wa ngi te ngin leit beit ban ïalap. Haleluya. Namar ka jingshakri Blei ka dei ban da ai ruh ba ka jingkñia. Kam dei ban shu im suk. Haba ong sacrifice kaba mut kñia noh ïa ka jingim suk. Long willing ba phin pyrkhat lypa, long ready lypa, long pynkhreh lypa ba ngan da shakri Blei, ngan duh ei ei, dei hangta phin suk. Haleluya. Phi tip balei ngi ïa khñium? Namar ka jingshakri jong ngi ka dei beit ngan ïoh ei ei. Nga kwah ba ngin change ïa ka mindset na kane ka jinghikai. Lada phi nud ban ïaid bad U Blei, tip ïa kane kawei. Wat ka impact kaba khraw ka ma U Blei ruh ka dei ba phi duh ei ei da. Nga kren ïa kiba kham kwah shakri kham shajrong. Da phi mut ba U Blei un pyndonkam ïa phi kham shajrong, nang ïa kane. Ba ïa kiwei kiba khlem nang ban siew ïa ka dor kaba rem, phi te phi hap siew. Bad ïa kata kaba kita ki khlem treh, phi te phi hap ban duh. Phi tip ne em, ngi ïeng mynnin hangtei ha Kynton Laimer, nga da sngewtynnat palat namar ki don haduh 35 hapoh 40 ngut ki khynnah samla ki wan nadien suki suki, ngi dap. Ainguh ïa U Blei ngi ïoh ïeng ha kato ka building kaba long slab kumto. Wat la da ka slap ngi la ïoh ban buhrieh ïa kine ki tiar, kine ki speakers, ki mixer, ba ngi ïoh ban ïalap hangto. Phi tip ne em, hangto nga i ba don ki khynnah samla kiba wan ki la jied beit naduh khlieh haduh kjat. Khynnah kynthei. Haduh ba nga khublei ïa ki, nga ong, phi la jied lut, ym lei lei. Ïa, ym lei lei. Nga ong, phim tieng ba ïoh pang? Ngam tieng. Bad ki wan beit, nga i ka dohnud ba ki mut ban shakri shisha ïa U Blei. Ba ki ïeng hangto, nga ong, nga la khuslai sa ma nga u nongïalam jong ki khynnah samla. Ka leit jia ei ei namar nga tieng ïoh shah phone ki kmie kpa. Ma ki shah phone ki kmie kpa. Nga shait tieng ïa kata. Phi tip ne, nga pyrkhat mynnin, nga ong, kine ki la ïa jied kane. Bad shynrang bad kynthei ki ïeng, don lei ba nga i ba wan da slipper juri ruh. Ba long kum slipper juri. Nga ong, kine shisha ki khlem pyrkhat wat ïa ka riam ka beit, ki khlem pyrkhat ïa kaei kaei, ki buh beit hangtei ba ngin ïa leit ïalap ban jop mynsiem. Haleluya. Phi tip ne em, ki briew hangto, nga i hangto ha Kynton Laimer, ki dukan doh, ki dukan retail baroh khoit kiba shong to, nga sdang ban i ba ki mane katba dang ïalam ki jong Bah Wallam. Haleluya. Namar u slap u jur kim da ïa ïeng than kumto. Bad u la sdang rang hadien mar syn sdang ban ïalap ïa ka ktien U Blei. Ki ïa sngap bad katba nang rwai kine ki nang ïa mane. Bad hangta nga ong ban leit dei ba nga sngap ïa kato ka sur kaba ong nai leit shuh ba jur slap. Ngi la duh ïa ki mynsiem kiba kordor. Don ba wan aiti sha U Trai mynnin. Haleluya. Kata ka dei ka burom sha U Trai. Tip ne em, ha por ba i ïeng iwei na ki khynnah samla, i nongïalam, i kong Syntu, ha por ba i lap nga da ïohsngew shisha ïa ka ding jong U Mynsiem Bakhuid. Nga i ki briew kliang bad ki sngap. Bad nga i ba ki ïeng na ki ïing ki sem ki baranda, kliang bad ki sngap, bad ki peit bad thik bad ki sngap ïa ka ktien U Blei. Hangta nga ong pleng ka jingshakri Blei. Ka jingshakri Blei ka dei ba phin nang ban ong, mat ïa jhieh shato, mat ïa ïoh pang, mat ïa long kumno kumno ruh, ïa kaba U Blei u khot ban shakri, ngin shakri bha ïa U Blei. Tip ne em, ngi ïa leit bad nga i ba ka dei shisha kaba khraw, bad ngin nang ïa leit. Ngan ong lypa ïa ki paralok samla jong nga, to ngin ym ïa ai daw ïa ka suiñ bneng, dep shato. Nga U Trai u la jan wan. Lada nga kren khyndiat ïa ka jingkhawai niam. Ka jingkhawai niam namar Moses u ong, ka don da ka jingkhawai niam ruh. Ngam lah ban kren detail ïa ki seven feasts of Israel. Namar i pastor i la kren bha ha ka Bible study, kito ki hynñiew tylli ki jingkhawai. Lada nga buh beit tang na kawei ka kyntien, ka jingkhawai niam, phi tip dei kaei? Ka dei kaba sngewbang. Ma ka don ka jingïabam, ka don ka jingïadih, ka don kaba ïasah da ki taïew bad da ki sngi, bad ki ïa enjoy ki khun Israel, bad ki ïa khawai. Phi tip ne em, U Blei jong ngi u tip ruh ban thep ïa kata ka jingshakri Blei. Haleluya. Um shu buh ïa ngi tang ka jaka kaba kordit, u tip ruh ban jubab bad ban pynkmen ïa ka dohnud jong ngi. Haleluya. Mano ba shait lap ïa kata? Ba hapdeng jong ka jingjynjar ba phi sngew kumba ym lah shuh, hapdeng jong ka kit jingtyngkhuh kaba la eh palat, pynban phi tang shu wan sha jingïaseng, U Blei u ktah. Haleluya. Phi tang shu duwai marwei ha ïing, phi tang shu meditate biang ïa ka Bible, U Blei u pynkmen biang ïa ka dohnud. Haleluya. Phi tip ne em, ka jingshakri Blei ruh ym dei ba nga shu ong tang ban shu ïa jynjar bad ban shu ïa duh, bad ban shu ïa duh nong, bad ban shu ïa kñia sah. Tip, ka don ka por ba U Blei u shait ai ruh ïa kaba kmen. Ka jingkhawai niam, ki ïa bam. Nga ïa kane nga pynïahap ha ba katu ka jingïalap mynnin. Katto ngi la ïa jhieh. Katto nga i u Bah Walam lei mo, i ba lead worship, i la khriat ruh khlem rah jacket, i la bakla mynnin. La khriat hangto. Ba nga i hapdeng ka jingkhriat lead worship beit da ka ding jong U Blei. Phi tip ne em, da la wai tu ka jingïaseng, ka jingkmen jong ngi ba ki briew ki ïoh jingkyrkhu ba ki wan aiti. Tip ne em, sa tang shiphang pat don ba sponsor jingbam ïa ngi. Shu poi ki foil 40 packet. Ka ja. Ong ka dei shisha Trai. Ka jing enjoy jong ki khynnah samla. Ai nguh ïa U Blei ba ki don ki briew jong U Blei kiba pynkhih ïa ka dohnud. Ngi khlem pan na ka youth ministry, ki don dohnud ban ai. Haleluya, nga kwah ba phin don dohnud ïa ka kam jong U Blei. Tip, da ki wan ai. Ka jingkmen ki khynnah samla. Tip, ngi khynnah samla da phi ai bam ngi kmen. Da ngi la ïoh ïa tu ka bam, ong, A Trai ka dei. Mynne ngi la duh ïa ka nep ha ïing, namar don ba kwah thiah beit ïa ka nep ba slap. Ngi la hap kñia ïa ka nep, ngi hap kñia wat ïa kata ka comfort zone jong ngi, ngi hap mih na ïing. Nga lei nga kwah ban kham pynkhreh ïa kane ka jingkren na ka jingshisha mynnin ba ngan da duwai, hynrei nga ong em, to ngan ïeh shuwa ïa kane kaba ngan kren mynta, namar ngi don pat ïa kane kawei ka jingshakri kum ki khun samla, ngi leit shata bad ngi ïeng. Don lei kiba ai mynsiem ïa nga, ki kmie, ki spiritual mothers, fathers, ki ong kumne, ïaid beit shakhmat, balei phin shakri U Blei tang ha por ba rang, oh, sngewbang. Tip, da ki ong tang ha ïaid beit shakhmat bad ngi ïalap, bad da ïalap shisha ngan ïathuh ïa phi, ngi la duh shisha, ngi duh shibun. Don ki samla paralok jong nga mynnin, ka pait ka taïa, ka bthei. Nangta de ngan shu ïathuh beit, namar ngi bakla khyndiat mynnin, ngan shu thad la ka thad. Ngi klet rah kine ki lights, kine ki halogen. Shu dum tliw ngi ïa rwai, ki briew ki peit shano kata ka sur. Nangta de shu, da pat dang rwai ka worship team, shu lip light, shu jlang, shu lip ma ngi ruh. Hangta shu ong ai nguh ïa U Blei ba don ki longkmie shisha kiba don dohnud. Ki ïa phone kloi ka generator, hadien 20 minit ka poi. Hangta nga ong, ngin hap ban run nangne ba ngin leit shano shano, ka light bad ka generator te ka dei kaba donkam. Ba phi tip ne em, ki ïa leit kit, don kiba la ïa jied, nga shu order beit, ma nga dei nongïalam nga kham don privilege khyndiat. Nga order, ki leit kit ïa katei ka light, ki leit kit na Sadau. Da ka scooty ki la ïa jied, wan i light iba jah ing ma. Ma ba nga tip ban rah light. Light ba jah ing ma. Ïa nga phi ïoh ne, ïoh nga na ka jaka bylla. Oh, ïa nga dep shatu ba Ivan mo. Na bynta U Blei. Yes, na bynta U Blei. Phi tip ne ki wanrah sa shiphang. Sa shiphang poi ka generator. Ym don umphniang. Ka jingjakhom. Phi tip ne em, tangba kita ki dei ki lynti ba U Blei u kwah ban hikai, ba da phi mut ban shakri U Blei, nang ban ïaid ha ka jingkñia jong ka jingim. Tip ne ngi hap ban sei sa ka pisa ruh. Hap phah thied. Ka problem hadien kawei ka problem. Da leit thied, ïoh tang i jok iba rit. Haduh ba utu ba leit thied u leit ar round lai round. Nangta don lei shu ba dang khap nap dohnud ruh. Wan shibit ïoh ym lip lait ngin pynphai kane sha utu. Nang ngin ïa kjit shuwa ne. Namar shisha ynda la ïoh generator, ka khlem lip ka light. Da kam lip ngi la ïa pyndap ïa ka generator. Ki don ki paralok samla kiba mo kiba dang shlur ba dang khluit ka snam. Ba i wan ngin ym ai ei ne ka umphniang. Ïa wad pipe ngin ïa kjit. Wow, sema. Phi tip ne em ïathuh tang kata kaba jia mynnin ruh. Phi tip ne em phi kiba khlem wan phi duh ïa kato ka jingkñia. Khyndiat ma nga dom ba phi kam wan. Nga la expect shibun ki nongïalam kin wan. Ki khlem wan, ong balei, ym don kali, comfort life. Comfort zone, ym lah kñia khyndiat ruh. Ngi don de ki bym don, ki wan na kjat ruh don ba wan. Ki la jhieh, tangba phi tip, nga tip ka jingjop mynsiem, ka dei ruh katkum ka jingkñia jong ka jingim jong phi. To ngin ong lang hallelujah. Phi tip ne em, ngan sa ïathuh ïa phi ba pleng ka jingkñia ka don shisha. Nga kwah ba phin leh kumne. Da phi ïaid ïa ka jingim, ka jingïadei bad U Blei. Nga kwah ba phin long willing ban duh ei ei. To ngin ong amen. Nai ap palat ïa kato kaba ngan ïoh, ngan ïoh. Da nga shakri U Blei un sa ai kato, un sa ai. Tangba nai ap khmih, nai expect palat. Nga kwah phin ong, Trai kaei ba ngan duh na bynta jong me. Kata ka dei ka jingshakri kaba shisha. Nud ban ong ha ka jingduwai, Trai, kaei me pan na nga, ïa kata Trai ngan ai. Lada phi nud ïa kata nga ngeit. Hallelujah. Ka Pharaoh ruh kan hap ban dem khrup. Hallelujah. Te ka Baibl ka ïathuh kumta. Ba ngan ïathuh ïa phi ka don ruh ka jingkhawai niam. Ka don ruh kaba sngewtynnat. Ka don ka joy in the presence of the Lord. Ka don ka jingkmen. Wat lada phi wan hapdeng ka jingpait dohnud na ki jingïashem kiba bun. Da phi wan hangne phi shait kmen em pat ka dohnud. Hallelujah. Phi tip ha kane kaba phi nang ban ai jingshakri U Blei, ka jingkñia mut phi duh ei ei, da phi la duh ei ei, phi tip da phi duh ei ei, ha kaba kynja mynsiem phi khlem duh ei ei. Kaba phi duh dei tang ha ka doh. Hynrei kaba kynja mynsiem phi khlem duh ei ei. Hallelujah. Phi tip nang ban leh ïa kane. Nang ban ong ngan ym pyrkhat tang itu i jingim la jong ba ngan biang, ngan ïathuh ïa phi da kaba jia ïa nga. Kata ka ktah ïa nga, ngan da phikir ruh ba nga kren ïa kane. Ha ka por ba i papa i la leit noh sha U Trai. Ma kham bun na phi phi ïa wan ruh. Phi ïa tip ïa kata. Phi tip ha ka por ba ka dang don ka synduk. Ka long ka ktah palat kane ïa nga. Ka dang don ka synduk ha ka jingthiah. Peit i papa i la leit sha U Trai, ka la sah tang ka met kaba sah. Nga shong, phim tip ka khlieh, ka ktah. Kat ngin da byrngem nangne kano kano ruh da ka jingjia ka eh. Te kane ka ktah, kane ka kyndeh. Peit ha ïing ka dei ka jingkthang kaba ym lah batai. Ym don kyntien hi ruh ban ïa pyntngen. Nga ruh ïa lade nga shong hangto ka synduk nga peit sah. Ym tip shuh kaei kaba nga pyrkhat, ym tip shuh kaei nga shong hangto. Ka jingkthang, ka jingkyndeh shadem. Ym nang shuh ban pyrkhat ïa kaei kaei. Poi phone. Don ba call. Da nga peit dei ki unknown number. Da ki dei ki unknown number nga la sngewthuh beit. Kin dei ki briew kiba donkam jingduwai. Namar kata ka dei kaba jia man la ka sngi. Te lehse kim tip ruh ba la jia kumta i papa jong nga. Te bapli Kynrad te ki hap i ban phone. Da ki, nga shim la ka shim ïa ka phone. Ki ong bai wan duwai ngin sa ïap. Nga ong balei, ha ICU bai wan. Sa kawei ka number phone, unknown number, duwai namar ka pait ha ïing, ka pait ka pra. Don sa kawei ka number phone kaba ong, duwai namar ngan rung noh sha ka OT. Nga syier bai wan. Phi tip ne em, nga sngew kumno ong bai, phim sngewthuh na, ba dang ïap i papa. Jan, jan, jan kum ong. Namar balei, nga pyrkhat ïa la i jong i jingim. Sa ma nga da kren da ka dohnud kaba ktah ïa kane. Bad nga pyrkhat nga ong, nga jan ong, to nai ïa phone briew, nai ïa duwai, nai ïa pyrkhat ïa kaei ruh. Bad ngan pyrkhat beit ïa kane ka jingjia. Phi tip ne em ka dohnud kam shah, nga kynmaw. Haleluya. Ba ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei ka por kaba phi kthang ha ka jingim. Kata ruh phi nud ban kohnguh ban shakri beit ïa U Blei. Tip nga leh kumno, nga leit kloi sha toilet. Ym don jaka shuh, ki kamra kiba rit, ka ïing kaba rit, don briew dap lut. Nga leit sha toilet, nga duwai ïa ki briew. Nga duwai, nga ong, peit shane, ngan duwai namar ka jia kumta ha ïing ba ngan hap ban duwai ïa phi, bad nga duwai, phi tip ne em, ainguh ïa U Blei, ki lait shisha kito bad ki shem ïa U Trai. Haleluya. Shu buh lada nga pyrkhat ïa ka comfort zone la jong. Shu buh lada nga pyrkhat hangto ban ong, wa, phim ïa sngewsynei ïa nga. Self pity. Hai, beh shabar, self pity. Phi, shu buh lada nga ong, to ngan shong beit hangne, ngan peit sah hangto. Ba ngan ym phone shuh ïa ki briew. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, kata ka dei kaba pynsngewsih ïa U Blei. Namar ka jingshakri Blei kam dei ba phi shakri tang ka por ba phi lait, ba phi kmen. Ka jingshakri Blei kaba kham khraw ka dei ba phi ai ka jingkñia hapdeng ka jingeh. To ngin ong lang amen. Tip lada phi don makna hapdeng ka jingeh kaba bun, tip ïa kane kawei. Ngi la ju kren ïa kane, ngan kren biang. Ka don kaba ka Baibl ka ong a praise. Ka don ruh kaba ong the sacrifice of praise. Ka ïapher. Kaba phi shu wan tang ban praise ïa U Blei. Namar ba phi biang lut, ka don la ka jong ka level. Hynrei ka don sa kawei kaba kham khraw, ba hapdeng ki jingjia kiba phim kwah ban ainguh ïa U Blei, tang ba phi ong beit ngan duh ïa kata ka jingsngew, ngan rah kti, ngan kner, ngan ïaroh ïa U Blei. Tip da phi leh kumta, hangta phi siew ïa ka jingkñia. To ngin ong lang amen. Phi da phi haba ong shakri Blei ka mut, nai peit tang ïa ka comfort zone jong phi. Nai peit tang ïa ka jaka kaba suk. Nang ban leh ïa kane ba kham pyrkhat ïa kiwei. Haleluya. Ngan ïathuh ïa la ka jong ka jingim tang khyndiat, katba nga dang shakri ïa U Blei. Ba U Blei un ïoh burom, ngam kren than shaphang ïa lade. U Blei un ïoh burom. Katba nga nang pule ka Baibl, katba ka leadership ka nang phah ïa ngi ba ngin ïa shakri U Blei da ka ktien U Blei. Katba nga nang kohnguh, katba nga nang kohnguh hapdeng jong kaba nga mut ban ong ngam treh, ngam treh. Tangba nga pynkohnguh katba lah ka leadership bad U Blei. Tip katba nga dang leh kumta, ka don ka jingsngewthuh ka dohnud kaba ong kham pyrkhat ïa kiwei ban ïa lade. Ka don kum kata. Te nga ngeit na pdeng jong phi ruh ka don kaba kum kata. To ngin ïa leh bha ïa kata. Namar kata ka hap ka jingkñia jong ka jingshakri Blei. Haleluya. Ngan ong biang sa shisien, peit kumne. Haba ong ruh pat ka don ka jingkmen lane kata ka jingkhawai. Ngan ai jinghikai. Te ba kano ka rukom phi kmen haba phi shakri Blei? Sngap mo. Ym dei tang ba phi shu duh, phin ïoh. Ha kano ka rukom U Blei pat u pynkmen ïa ki jong Moses bad ïa ngi lang baroh? Phi tip ne em, phi kmen da kaba phi leh ïa kane. Sngap ma, ngan kren tang khyndiat ïa kane. Ha kano ka rukom phi kmen, phi don ïa kata ka jingkhawai kaba sngewtynnat, kaba long joyful, kaba sngewtynnat. Trai, ha kano ka rukom phi kmen katba phi dang shakri ïa une U Blei, wat hapdeng jong ka jingeh? Phi tip ne em, phi kmen kumne. Phi kmen da kaba phi khmih beit sha U Trai. Haleluya. Mano ba ïoh ïa kata ka ktien? Phi shait lap ne em da khmih sha ki briew ka lip beit jar. Don ba ïakynduh ïa ngi. Bah Ivan, pastor i la kren ïa kata, nga sngewkmen palat ba i pastor i la dep kren. Ba i la dep kren nga ruh nga nud ban pynbud nadien nadien. Ma ngin ïa bud nadien nadien. Tip ne em? Don ba ong, Bah Ivan, nga peit ïa i pastor, nga peit ïa kiwei, mo, ngan ym jer kyrteng ne. I ong, nga itynnad palat ïa ka Grace Worship Center. Te nga wan noh ba phin ïa kdup lang ïa ngi hapoh ka shatri jong phi. Ong, ong to. Da la wan Bah Ivan. Wow, mei ko pa. Da nga la rung shapoh. Balei Bah Ivan? Ym sngewlong. Hangta nga sa sngewthuh ba nga ong ïa ki briew, haba phi wan ban shakri Blei, nai peit tang ïa ki nongïalam, nai peit ïano ïano ruh, peit sha U Trai. Haleluya. Namar phi tang shu peit ïa ki briew, tang kata phin lip bad anointing, bad calling, bad ding, bad phin lip lut bad. Pastor shisien i ong ha ka Bible study nangne Tuesday. Ïa phi mut ngi ïa beit beit thik hangne. Phin da rung hangne kaba bun dei ka shrieh bad ka tngaw. Ani. Ïa lade ruh nga sngew kum uwei na kita. Namar kren i pastor, i dei u kpa jong ngi. Shisien ba i kren ym dei tang kiwei, nyngkong ïa nga. Ba ïa phi mut ngi beit beit thik hangne. Em, don shrieh bad tngaw. Da phi kynduh ïa ka shrieh ka tngaw te mano ba la ju leit kai sha dkhar ba ka shrieh ka pyndik. Ba ka wan knieh bad jingbam bad mobile bad ngam tip ki ïathuh khana mynta, ngam pat ju kynduh shrieh nga te. Ba ka shrieh ba ka tnga to ka pyndik hi. Tip ne em, da phi don ha ka jingshakri Blei, tip ïa kane kawei. Phin ïakynduh beit ïa kiba kum kita. Tangba nai peit ïa kita, khmih sha U Trai. Haleluya. Da phi leh kumta, phin don jingkmen. Haleluya. Ngan ong ïa phi, nang seh ban leh ïa kine, nang ban leh ïa kine. Oh, kham bun na ki briew phin ïakynduh kiba long annoying suda. Annoying. Nga ruh ngan phla beit kumba ka long, wat ïa dom ïa nga. Kham bun na phi te phi pyndom hi. Bad kham bun na phi ruh phi ong, uto u Bah Ivan ruh uba leh start. Nga kham kren ïa ki khynnah samla. Don de ba dom ïa nga. Kren la ka kren wat la ka online. Ki ïoh ïa kawei ka recording kaba nga kren shatei shapoh Nongpoh ïa ki khun samla ki dap smam. Kham ha shiteng jong uto ka hall. Da nga la kren shibun ïa ka relationship. Nga la da kren bha ka jingshisha. Na ka experience bad na ka jingïasyllok ïa kiba bun bah ki khynnah samla. Bad na kaba nga la kren ïa ka ktien U Blei. Pynban don kiba wit ïa kata. To ngan ym dei thuh detail namar kam bha. Don kiba wit, tangba ka dei ka topic ïa ki khynnah samla. Don kiba wit haba nga kren ïa ka relationship. Ki ong wat leit ngeit ïa uto namar u kren extreme. Don sa ki briew ruh ba kham nud, ki phone sha nga, ki ong ita, ita, ki ong kumta. Nga hap ban duwai kloi namar nga ithuh ïa kita. Khnang ba ngan ym pynmih da kane ka jinglong shrieh tngaw. Tip, ki ong ba u Bah Ivan u hikai extreme, wat kohnguh. Phi tip ne, wat kohnguh ïa nga, kohnguh ïa ka ktien U Blei. Mynno ong kohnguh ïa nga. Phin leit kohnguh ïa nga, phin ïap artat. Kohnguh ïa ka ktien U Blei. Phi don kiba ong, uto u long annoying. Phi don lei ba ong, uba i kyreit bha. Wa u kumai. Nga la ïakynduh, u ong mai face to face ïa nga. Ïa ka rukom action jong phi hangto. Phi i kyreit bha, nga ong, wa u kumai jong nga. Phi kynmaw ïa kato ka Sun Gospel. Phi, nga tip nga long annoying ïa kiba bun. Te nai peit sha nga, khmih sha U Trai. Sa leit pule biang ïa kane kaba nga kren, ym dei ma nga, dei U Blei. Te phi ruh, phi dei hi ki shrieh ki tngaw, pra shrieh, pra tngaw. Tangba ngin ïaleh kumne, ngin ym ïa peit pra ma ngi, ngin ïa khmih sha U Trai. Haleluya. Phi tip ne em, da ngi leh kumta, kata keiñ ka dei ka jingshakri Blei. Ba phi duhnong ruh, phi don kaei ruh kaei kaba phi duh noh na ka bynta U Blei. Tangba kajuh ka por da phi nang, phi kmen ruh, namar phi khmih sha U Trai. Phi tip ka jingkmen kam dei na ki briew, dei ba phi jied ban kmen, namar U Trai u la pynim ïa phi. Ka jingkmen kam dei ka feeling, kam dei kaba phi ïakynduh ïa kiei kiei. Ka jingkmen ka dei kaba phi ong, nga jied ban kmen. Namar ba U Trai u la pynim. Ngan ong biang sa ïa kane kawei. Ma ka por ka la ïaid. Phi kynmaw ne em ba u Moses u ïakren bad u Pharaoh? Ba u ïakren bad u Pharaoh u ong ha kane ka lynnong kaba 8. To plie ïa ka Baibl jong phi na ka lynnong kaba 8. Ka lynnong kaba 8 na ka dkhot kaba 25, 26. Ngan pule ïa ka Baibl, ka ong kumne: U Pharaoh u phah khot ïa u Moses bad ïa u Aaron. U la ong, khie leit phi, to kñia ïa U Blei jong phi ïa kane ka ri. Ong lang bad nga, kñia ïa U Blei ha kane ka ri. Phi tip ka mut ïa kata, ka mut utei u Pharaoh u kwah ba kin kñia ha Egypt. To ngan pule shuh. Hynrei u Moses u la ong, kam bit ban leh kumta. Haleluya. Bad u ong u Moses, kam bit ban leh kumta, namar ngin ai jingkñia ha ka Egypt ka dei ka jingisih ïa U Trai. To peit, peit, peit sha nga. Sa pule sha ïing, peit sha nga namar ka por ka la ïaid, ngan pynkut hangne. Phi tip ne em ka jingshakri Blei, ka mut aïu haba ong ka jingshakri Blei? Dei ba phin duh ei ei, tangba U Blei ruh u pynkmen lada phi nang ban khmih sha U Trai. Sngap bha, sa kane kawei ngan pynkut. Haba ong shakri Blei ka mut, tip ïa kane ka buit thap jong u bymman ba u ong ïa u Moses, Moses, Aaron, wan dang step sha ka ïing syiem, ki ïaleit. Ynda leit phi tip jia aïu, u ong ïa kawei ka trap kaba nga ainguh ïa U Blei ba u Moses u khlem liat. To ngin ong lang haleluya. U Moses u dei shisha u Blei, u briew bakhraw. Haleluya. Balei dei kiwei, tang ba u la pyllait ban shakri ruh kin leh la ka leh da. Nga kwah de ba phin don ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Ba tang ba U Blei u la pynim ïa phi, nai shu im malu mala, da im shisha na ka bynta U Trai. Phi, u Moses u ong kumne, u ong, me ong kumno Pharaoh? Me ong kumno Pharaoh? Kñia hangne ha Egypt. Shakri U Blei uba im hangne ha Egypt. Pharaoh, nga trai u leh kumne. Hooid kein. Bad u Moses u ong, kam bit, da lei lei ruh em. Ong lang bad nga, da lei lei ruh em. Tip ne em ka jingshakri Blei kam dei ha Egypt. Ka dei ha ri khlaw bad sha ri Kanaan. Ri khlaw kaba mut ka jingim ka bym pat biang lut, hangta shakri U Blei. Bad u la kyrkhu ïa phi lashai, phi la poi ri Kanaan, hangta lei lei kham shakri shuh shuh. Tang ba da lei lei ruh em, ngin ym ai jingkñia ha Egypt. Tip nga kren ïa ka Egypt ka mut kumne kan. Oh, ka khraw ka Egypt, ka ïar. Ngan kren simple. Ka Egypt ka kren ïa ka jingshah tweh. Ka kren ïa ka jinglong pyrthei. Bad ka kren ïa ka jingcompromise. Sa kawei kaba ngan kren mynta ka dei kane. Ka kren ïa ka Egypt kaba phi pyrkhat tang ïa lade. Sngap ma. Ngan ym kren ïa kito kiwei namar ka jrong. Ngan kren tang ïa ka Egypt jong ka jinglong selfish, self-centered. Phi tip ne em, U Blei um lah shah. Oh, da phi kwah ban ïaid lang bad U Blei, phi kwah ba un kham jubab ïa phi, phi kwah ba un kham pyndonkam ïa phi. Phi tip ne em, tip ïa kane kawei, U Blei um lah shah ïa kaba pyrkhat tang ïa lade. Phi ïoh ne em ïa kata? To ngin ong lang amen. Phim sngewbang ïa ma ïa kata. Ïoh phi pyrkhat pynlait ïa lade. Phi, ka Baibl ka ong ba kine ki khun Israel ki leh kumne. Sngap mo, ngan ym pule shuh namar ka por ka la ïaid. Ka Baibl ka ong kumne. Ki ong da ka ktien English, da ka Baibl English ka shai ba. Sa pule ka lynnong ba 14 bad kiwei ki lynnong. Phi tip ka ong kumne. Ki khun Israel ki la ong ïa U Blei, "It is better for us." Ka kham bha ïa ngi, ïa u nga, ïa ngi. Sngap mo. Kine ki khun Israel ki khlem ong ka kham bha kaei ba ngan leh na bynta jong U Blei. Hai, sngap ma. Ki ong ka kham bha ïa ngi. Ba jin ba U Blei u leh da kumto, da kumto. Phi tip ne em ki kwah aïu? Ki kwah ban suk beit. Don lei, phin da pule bha ïa kane, nga sngewdom ruh khyndiat. Tangba nga peit ïa lade ruh ïa nga bakla. Tip ki khun Israel ki leh kumne, ki ong ïa u Moses, balei ym don lum jingtep sha Egypt? Mano ba kynmaw ïa kata ong amen. Kine dei ki pyrkhat wat ïa ka lum jingtep ruh ki ibang da ka Egypt. Ki ong ngi kwah ïa ka musli musla, kata ka sohkhia, kata ka jhur, kata ka doh, ki kwah lut da ka jong ka Egypt. Bad U Blei um sngewbha, namar u la dep ai da ka manna na bneng. Ngan ïathuh ïa phi, lada U Blei u la ai da kane ka manna na bneng, wat ïa kwah palat ïa kaba kynja pyrthei. Tip ne em, kine ki khun Israel ki ong, ban jin da ma me leh kumne A Trai, ngin jin da la bha ka jingim. Kine ne ki dei ba kwah tang ban bha ka jingim. Ai, check ïa ka jingim jong phi. Ba ka jingim kan bha, tang ba ai kan kham bha ka hima jong U Blei. Phi, kine ki khun Israel ki kwah tang ban leit sha Egypt. Ngan ym kren shuh namar nga la kren shi kren ïa kata. Tangba nga kwah ba phin long clear mynta ka janmiet shaba ngin pynwai ïa kane ka jingïaseng. Tip ne em, ka Baibl ka ong kumne. Ka Baibl ka ong ba ki khun Israel ki ong shi ong ïa U Blei, "It is better for us." Tang ïa nga beit. Une u nga bad u ngi. Tang i ïing jong nga, tang i kali jong nga. Dang nga kren ïa kata, tip jia aïu, ha por ba nga dang kham pyrkhat ïa ka kali, dang man ïa kine ki bnai. Ha jingshisha ngam ju kham pyrkhat shuh ïa ka kali. Mynshuwa por nga dang thied kali, tang shu pah khyndiat. Phim tip, nga duh thiah duh dem namar nga kwah lap ha iti ba pah. Bad ba leit pyni mechanic bad u ong ngam lap, nga dom. Ma nga phikir ba nga sumar pylleng ïa i kali. Da nga la ïaid, la ïaid, la ïaid, da nga la sngewthuh, nga ïoh ïa ka advice i pastor, nga sngewthuh pylleng kam dei kumto. Pylleng ngim dei ban khie kordor palat ïa ka jingdon jingem. Tip da nga la ïaid, la ïaid. Ka la bun sa ka jingpah, bun sa ka jingsniew. Nga pynheh da ka tip. Tip ne em, nga khlem pyrkhat shuh ka kali, kam ju lei lei ruh. Kam ju lei lei. Ha kawei ka bnai nga shu kum pyrkhat kumno re ba ngan thied noh da iwei i kali. Tip balei, balei nga shu kum pyrkhat mynta. Nga shu pyrkhat ine i kali, nga shu pyrkhat, ba, nga shu kum pyrkhat, ngam tip balei ka shu rung sah kata ka kali. Phi tip tang ha kata ka taïew hi, wan ki nongtuh, ki pynpait ïa ka ïit shiteng miet, pra phom, ba ki pynpra lut, ki bret ïa ka Baibl ha madan. Kaba nga buh ha kali, ki bret ïa ki registration, nga la salia ba ïoh shah tuh ki registration, ki insurance, ba ki bret lut ki documents hapoh madan. Phi tip nga lap ïa ka snam ruh, namar u la ïa phrung jubor da ka met hangto, bad u la ïa mih snam hangto halor seat, bad u la ïa plied ïa ka bonnet, u la tuh ïa u battery. Bad nga khlem ïoh shuh ban leit trei ruh. Nga pyrkhat shiphang hangto. Nga ong pleng, pleng. Ine i capital I jong i kali jong nga i la sdang ïeng wat ba ha khmat jong ka jingshakri Blei ruh. Nga la pyrkhat shibun ban leh kumta, kumta, kumta. Nga, phi tip, nga shu ai small example. U Blei um sngewtynnat ïa kaba phi pyrkhat palat tang shiphang ïa lade. Tang shiphang ïa lade kam dei. Don uwei u pastor ba ong kumne. Ïa ka ktien sin, SIN. Hapdeng jong kata u don capital I, SIN. U ong ha ka ktien pride sarong, PRIDE. Hapdeng jong kata don capital I. Kaba sngewma shuh shuh u ong hapdeng jong ka ktien Lucifer. Hapdeng jong kata ka ktien LUCIFER u don capital I. Ba nga ong pleng pleng ka dei shisha. U Blei da lei lei ruh un ym lah shah ba ngin ai jingkñia ha Egypt bad u capital I. Lada phi shakri U Blei tip ïa kane kawei. Ba ngi shakri ïa U Blei ym dei na bynta ïa lade, dei na bynta ki mynsiem kiba kordor. Haleluya. Na kata ka daw ngin ym dei wad dong wad daw palat ïa ki mynsiem kiba kordor. To ngin ong lang amen. Phi lada nga shu kren beit, lada ngi kren ïa ka ktien U Blei nangne ruh, ngi dei ban da don jingïeit ïa phi, ngim dei ban shu pyndep program ba ngi pyrkhat ïa ki mynsiem kiba kordor shibun. Da ngim ïeit ïa phi ba ban ai kren hi ruh. Kumba ong uwei u pastor, da phim ïeit ïa ki briew, leit hikai da ka physics, tang kata la biang. U ong kumta, kata kata ngam pynsamrkhie. Namar kam dei shaphang jong ngi. Kam dei shaphang jong ngi. Ka Grace Worship Center kam dei shaphang jong ngi. Ka dei shaphang ki mynsiem kiba kordor. Haleluya. Kam dei shaphang ban riewspah ki leaders. Kam dei shaphang jong no jong no ruh. Kane ka dei shaphang U Blei. Namar u la sei ïa kane ka jingshakri. Ngin hap ban kñia, ka don ka jingkmen, tangba ha Egypt te, da lei lei ruh em, ngin pyrkhat ïa kiba bun. Haleluya. Te ka Bible u ong une u Moses, da lei lei ruh em Pharaoh, ba ha Egypt hi te ngim treh. Te ngan ong biang sa shisien. To ngin ym dei buh shun palat ïa kiba hieng bad ïa ki mynsiem kiba kordor. To ngin ong lang amen. Ma nga tip kata ka shah jia. Ka shah shu jia kumno re kumno. Shu kum ïathut beit de. Nga lyngngoh ïa kane ka buit thap jong Soitan. Ba pdeng ka jingsngewbang shu kumno re kumno. Ka jia ka bym sngewtynnat. Bad shu kum ïa buh shun, bad shu kum ïa buh sni, bad ka don kata ka bym sngewtynnat, bad ngi shu kum pyrkhat tang ïa lade. Ngan ong ba ïa phi leh kumne. Lada kim map ïa phi ruh, phi te map ïa kiwei. To ngin ong lang amen. Lada ki, mo ngan ong ba pan map ruh lada phi bakla. Nai pyrkhat pyllait utu u capital I. Ai un hiar utu u ego sha madan. To ngin ïa leh kumta. Phi tip ne em u ong Moses da lei lei ruh em, ha Egypt ym long ban ai jingshakri. Hap ban mih beit shabar. U Blei un hap ban sei ïa ngi shabar na ka Egypt kaba ngi pyrkhat beit tang ïa lade. To ngin ong lang amen. Ngan pynkut da kane kaba ngan kren mynta, ngan khot lypa ïa ka worship team shakhmat. Phi, u Pharaoh u leh ïa kine ki lai tylli ki jingleh. Kaba kawei nga khlem don por ban kren namar nga i ka por ka la ïaid. Te u leh kumne, nga kwah ba ngin ïa duwai mynta, ngan sa khot da kaba burom i Pastor P R Diengdoh in sa ïalam jingduwai ïa ngi lang baroh. Te nga kwah ba ngin ïa leh kumne. Nga khlem ïoh kren ïa kane tangba ngin sa ïa duwai. Te nam u Pharaoh kaba nyngkong tam ba u buh dieng pyngkiang ïa ki jong Moses u ong kumne. Nga shah ïa me ban leit shakri tangba shakri ha Egypt. Ba u Moses u ong ngim treh. Ngin ïa duwai ba ngi ruh ngin ym treh ban shakri U Blei ha Egypt bad kaba dang pyrkhat tang ïa lade, ïa kata ngin ïa bret sharud, ngin kham pyrkhat ïa kiwei. Ai ba kin kham roi kiwei ban ïa ngi. To ngin ong lang amen. To, kaba ar, u Pharaoh u ong kumne ïa u Moses, u ong ngam shah ba men ïalam noh ïa kito ki langbrot bad ïa ki mrad bad ïa kito. Moses u ong ïa kita ruh men hap ai, namar tang ïa ka khnap ruh ngan ym shah ba men buh, namar ngin ai lut sha U Blei. Ngin ïa duwai ba ka jingshakri Blei jong ngi nangne shakhmat, da phi don ma kane ha kano kano ka background, family background, ka jingshakri, ka kynhun balang, kat haba phi don, tip ïa kane kawei ba ka jingshakri jong phi, U Blei u kwah ban leh kumne, ba phi dei ban da don ka jingkñia kaba phi hap ban duhnong ei ei. Kñia noh ïa ka comfort life jong phi. To ngin ong lang amen. Bad kane kaba nga kwah ba nga khlem kren, ngin ïa duwai. Phi tip u ong sa kumno pat, ka don kawei, u ong ngam shah ïa ki bahaïing jong phi ba kin leit lang. U Pharaoh u ong ïa u Moses, nga shah tang ïa ki rangbah, ïa ki kynthei, ïa ki tnga, ïa ki khun, um shah. Nga khlem don por ban kren ïa kata. Hynrei u Moses u ong, wat ïa kita ruh ngin ïalam lang. Haleluya. Ngin sa ïa duwai ba ka jingshakri Blei kam dei eh tang shaphang jong phi. Ka dei ruh na bynta ki family members jong phi. Haleluya. Ka dei na bynta ki khun jong phi, ka dei na bynta ki ksiew, ka dei na bynta ki meinah, ki meisan, ki pakhynnah, ki kñi. Ngin ym ïa shun ïa ki. Wat la da don ka jingïathut hangne hangtai, to ngin ym ïa buh shun. Namar haba u la pynim ïa nga bad ïa phi, u kwah lut ïa baroh. U Moses u ong, me mut bat ïa ki dkhot jong ka ïing jong ngi, u ong ngam shah. U Blei um shah. U ong ïalam lut bad khyllung bad khynnah bad baroh ngin ïalam. Te ngin ïa duwai ba lada dang don na pdeng ki ïing ki sem jong phi ki bym pat ïa shakri lang ïa U Blei, U Blei un sdang ban ktah noh ïa ki. Bad ba kin ïa ïeng lang ban kin ym shong sah ha Egypt, kin ïa shakri lang ïa U Blei bad ka longïing longsem baroh kawei. To ngin ïa ïeng lang ha khmat jong U Blei. To ngin ïa leit ban ainguh lang ïa U Blei ha kane ka janmiet. Lada phi la ïoh jingkyrkhu na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ngin da nang ban ainguh. Phi tip ka jingainguh ruh ka dei ka jingkñia. To siew noh ïa kane ka jingkñia. Ai noh ïa kane ka jingkñia. Ba phin da ainguh bha. Ka jingainguh bha ruh ka dei ka jingkñia ha ka jingshakri Blei. To ngin ïa ainguh bha ïa U Blei namar ka ktien jong U Blei. Hallelujah, Lord. Aba ko Pa, ngi wan ha khmat jong me ban ainguh ïa me ko Trai Jisu. Hooid, nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong phi. Sdang ban ainguh da ka sur kaba jam. Kane ka dei ka jingkñia. Phi pynjam la ki jong ki sur ka dei ka dak jong ka jingkñia. Phi pynjam ïa la ki jong ki sur ka dei ka dak jong ka jingkñia. Phi kwah shakri Blei, ai ïa ka jingkñia. Ka involve ïa ka jingkñia. Hallelujah. Aba ko Pa, ainguh ïa ka ktien jong me ko Trai. Ainguh ko Trai Jisu. Namar me ai ïa ka ktien ka jong me mynta ka janmiet ko Trai Jisu. Hallelujah, Lord. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa namar me hikai ïa ka jingshakri Blei kaba dei ko Trai Jisu. Trai, nga ainguh namar ka ktien jong me ka don bor. Ka ktien jong me ko Trai Jisu. Hallelujah, Lord. Ka ktien jong me ko Trai Jisu. Trai, ka ktien jong me ka dei kaba khraw, ka sharak ïa ki kjat jong ngi, ka jingshai ïa ki lynti ïaid jong ngi, ka dei ka waitlam arliang syrti ko Trai. Ka ktien jong me ko Pa ka dei kaba khraw ïa ka jingim jong ngi. Ngi ainguh, hooid, shu ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa ka ktien jong U Blei. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Aba ko Pa. Sdang ban shakri U Blei da kaba phi ai ïa kane ka jingainguh. Hallelujah, Lord. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa namar kane ka ktien. Nga ainguh namar ka ktien jong me ka khraw ko Trai Jisu. Nga ainguh ïa me bad nga shu ainguh ïa me ko Trai. Ryngkat bad u paidlang jong me, ryngkat bad ki khun ki jong me ko Trai. Hallelujah, Lord. Rabayando. Trai, nga ainguh ïa me. To ngin mane ïa U Trai. Aiti ka worship team, ngin rwai bad ngin mane. Ki kti nga kner. Tip ka jingrwai. Sha u Syiem bakhraw. Ka jingtem jingput, ka jingmane. Tang sha me. Ka dei ruh kawei na ki dak kaba phi ai jingkñia. Jingrwai nga rwai. Khamtam lei lei lada phi don ka khep kaba eh palat. Ba ha don. Khamtam lei lei lada phim sngew kwah ban mane ïa U Blei. Namar ba eh palat ka jingim. Ha kaba kum kata ka por, da phi nud ban mane beit ïa U Blei, hangta ka dei ka jingkñia. Ki kti nga kner. Ki kti nga kner. Thank you, Lord. Trai, ngi kner sha me. Sha u Syiem bakhraw. Sha u Syiem jong ki syiem. Tang sha Jisu. Me hi. Hallelujah, Lord. Jingrwai nga rwai. Hallelujah, Lord. Ba ha dohnud jong nga, Trai, me shen sha. Hallelujah. Ngan shakri. To ngin kner ïa ki kti ban ong ngan shakri beit tang ïa me. Ngan shakri tang ïa me. Hooid, hooid, sdang ban rwai. A Trai. Tip, da mut shisha da ka dohnud kaba jylliew. Haba phi ong ban shakri ïa U Trai, ai ïa ka jingkñia, un pynkmen ïa phi. Hallelujah, Lord. Oh, un pynhun ïa ka dohnud. Ka don ka jingkmen haba phi shakri ïa U Trai. Haba phi siew ïa ka dor kaba rem. Da shisha Trai. Tang sha me hi. Tang sha me hi. Hallelujah. Jingkñia. Kane ka dei ka jingrwai. Kane ka dei ka jingrwai. Ngan ïaid. Oh, ngin rwai biang naduh ba sdang. Oh, ki kti nga kner. Hallelujah. Ki kti nga kner. Sha u Syiem bakhraw. Sha u Syiem bakhraw. Trai, ngi kner sha me. Tang sha me. phi dang rwai nga kwah phin khmih. Katba phi dang rwai nga kwah phin khmih sha U Trai. Wat nym khmih shano shano ruh. Wat nym rwai ïano ïano ruh. Dei tang sha U Trai. Hallelujah, Lord. Dei tang sha U Trai. To ngin ai ïa ka jingshakri kaba don jingkñia. Hallelujah, Lord. To ngin kner ïa ki kti, ngin rwai. Ngin ong ngin shakri tang ïa me Trai. Trai ngin shakri tang ïa me. Ki blei ba thala ngan kyntang. Hallelujah, Lord. Me long jinghun ka dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid ban shong sah. Hallelujah, Lord. Tang sha me hi jingkñia ainguh. To ngin rwai biang ban ong. Ngan shakri tang ïa me Trai. Sa tang shisien arsien. Ngan shakri tang ïa me Trai. Ngan shakri tang ïa me. Hallelujah. A Trai. Ki blei ba thala ngan. La shisha Trai. Kyntang. Tang ïa me ko Trai ngin shakri. Me long jinghun ka dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid ban shong sah. Hallelujah, Lord. Tang sha me hi jingkñia ainguh. Ngan ïa tyrwa. Thank you, Lord. Kwah phin khapbrip ïa ki khmat. Katba phi dang khapbrip ïa ki khmat, ngin ym khot sha khmat namar ka khapngiah palat. Ngi kwah ba ngin duwai kyrpang ïa phi, ngan sa khot ïa i Pastor P R Diengdoh. Phi don na pdeng jong phi kiba U Blei u la pynim shisha ïa phi. Phi la shem shisha ïa U Trai. Bad phi da mut shisha ruh ban da shakri bha ïa U Blei uba im. Hynrei phim sngewthuh sngewthaw namar ki jingkynduh kiba bun. Tip ïa kane kawei, mynta ka janmiet ngin aiti thymmai biang sha U Trai ban ong, Trai, na kane ka jinghikai pleng me kwah ba ngin da kham kñia ban duh ei ei na ka bynta jong me, ym dei tang ban shu ïoh ei ei na me. Don na pdeng jong phi, phi kwah wat ïa ka jingkmen na ka jingshakri Blei. Ngin duwai wat ïa phi ruh ba ka jingkmen kam dei na ki jingjia. Ka jingkmen ka dei ba phi jied ban khmih beit sha U Trai. Ba ngin duwai ba kano ka jingpynshlur, ba ka jingai ei, ba phin da shakri Blei wat lada phi ïakynduh shibun ki briew, tangba phin khmih beit sha U Trai. Bad ngin duwai ruh ïa phi ba ïoh phi kum shakri Blei ha Egypt. Ïa kata ngin kham duwai, nga ngeit i pastor in kham stress ïa kata. Ba ka Egypt ïa ki khun Israel ka dei kaba ki pyrkhat tang ïa lade, ki kwah tang ïa lade. Kim pyrkhat ïa kaei kaei ruh, tang ïa lade. Blei u ong wat shakri ïa kata ka khep, kata ka ïing, kata ka situation. U ong mih naduh na Egypt. Ngin ïa duwai mynta na bynta jong phi ba phin da lah shisha ban shakri U Blei ban ong, ngan ym buh shun buh nud ïano ïano ruh. Ngan kmen lada roi kiwei ban ïa nga. Blei un pynim ïa kiwei na ka jingim jong nga. Ngan ym pyrkhat tang ïa lade, tang ïa ka ïing la jong, tang ïa ki khun la jong, tang ïa ka kali la jong, tang ïa ka jaka la jong, bad tang ïa ka la jong, bad ngin hap ban bret ïa kata kham sharud, bad ban pyrkhat ban ong ngin mih nangta bad ban shakri U Blei, bad ban shakri U Blei shabar jong ka Egypt, bad kata ka long ba ngin pyrkhat Aïu ngin pynkhraw ïa ka hima jong U Blei? Aïu ngin contribute? Aïu ngin don jingïadei ban ai ei ei ban pynroi ïa ka gospel bad ka hima jong U Blei? Nga kwah ban duwai kyrpang ïa phi, ngan khot da kaba burom i Pastor P.R. Diengdoh. Ba katba i Pastor i dang wan, shu pyni dak da kaba rah kti. Shu pyni dak da kaba rah kti, ngan aiti kane ka por, i Pastor i lah ban bynrap, i lah ban ban shuh shuh halor jong kane. Naduh ka por ka jong U Jisu haduh mynta ka sngi, don tang ar jait kiba ngeit ha ka pyrthei. Kiwei ki dei kiba long bangeit bad kiwei ki dei ki synran. Haduh ki Kam jong ki Apostol ki don kiba ngeit bad ki don ki synran. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, ïa ki paidbah, ïa kiba shu long bangeit, kam da don jingïadei eh ka jingai, kam da don jingïadei eh ka jingpynshlur, kam da donkam than ki jingai ki jong U Blei. Namar ki jingai bad ka jingaiei bad ka jingpynshlur ka dei tang ïa kiba la kot sha ka kyrdan jong ka jinglong synran. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, hadien phi ïohsngew ïa kane ka ktien, ka dei ka khubor kaba hikai ïa ngi ba ngin rah ïa la ka jong ka jingim, ba ngin kynriah na ka Egypt jong ka jinglong paidbah sha ka kyrdan jong ka jinglong synran kaba shisha ïa U Jisu Khrist. Da kaba ngi kñia lut ïa la ka jong ka jingim, da kaba ngi shim ïa ka diengphna bad ba ngi bah ïa ka. Naba uno uno uba ïeit ïa la ka jong ka jingim un duh ïa ka. Bad uta uba duh noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta U Jisu un ïoh bun shah ïa ka, ha kane ka pyrthei sngi bad ha ka pyrthei kaban sa wan, ka jingim kaba bymjukut. Nga kyrpad ïa phi hangne, ngin ïa duwai ba phin kynriah na ka jinglong paidbah, hynrei ba phin kot sha ka jinglong synran. Bad kum ki synran, to ngin ym pynïap, ngin pynïap lut ïa ka malade, ngin pynïap lut ïa ka nga, ïa ka ma nga. To ngin ong, Trai, ngin jied ba ngin bud ïa me, wat lada ka dei ïa ngi ba ngi poi ha ka jaka kaba ngi sah marwei, wat lada ngi poi ha ka jaka kaba ngim tip shuh kumno. Hynrei me la jied ïa ngi bad me la khot ïa ngi. Ngi dei ki synran kiban ym lyndet noh ïa me da lei lei ruh. To ngin ïa duwai bad nga kyrpad ïa phi, phin rah kti. Kito kiba kloi ban ong, Trai, nga jied ba ngan bud ïa me, nga jied ba ngan shakri ïa me, nga jied kein Trai ïa kaba ngan ai lut ïa la ka jong ka jingim, ngan kñia lut wat ïa kiei kiei baroh. Ka jingpynshlur ka dei ïa phi mynta ka sngi. To ngin ïa duwai ba U Blei un pynsleh ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, katba ngi dang duwai, haleluya. Ko Trai, da ka jingngeit, A Blei, nga ïeng nangne ha ka kyrteng kaba don bor tam, haleluya. Nga kwah ha kane ka por phin duwai, duwai kham jam. Holy Spirit, me don ha kane ka jaka da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Shift, ko Trai, ïa kine ki briew. Shift ïa ki briew, ko Trai. A Blei, ngi kwah ba kine ki jinghikai kiba ngi ïoh wat mynta ka janmiet kin rah ïa ngi na ka jinglong paidbah, na ka jinglong bangeit, sha ka jinglong synran, ko Trai. Ba ngin ïadei ki nongbud, ba ngin ïadei ki briew kiba don ka jingnud ïa kaban ïehnoh ïa kita ka ma nga, ïa kita ka Egypt jong ka ma nga. Haleluya. Roba sika rama sanda laba sanda laba. Sa ban duwai, phi kiba don shajrong, duwai, kito kiba don ha ïing ha sem, duwai. Phi kiba shong hangne hapoh kane ka hall, duwai lang, duwai da ka dohnud baroh. Pyllait lut ïa ka jingpynshlur. Ong, Trai, ngan kñia, ngan kñia ïa ka jingsuk jong nga, ngan kñia ïa kato ka jingkwah suk, ngan kñia lut ïa ka jingmyntoi jong nga, ngan kñia lut ïa kiei kiei kiba nga sngew ba ka dei hok ïa nga. Hynrei Trai, ngan ai noh ïa kata na ka bynta ka gospel. Haleluya. Roba kalama sika laba sande. U Blei um donkam ïano ïano. U donkam ïa ki nongbud, u donkam ïa ki synran, u donkam ïa ki disciple kiba don ka dohnud ban kñia lut ïa kiei kiei baroh na ka bynta U Kynrad jong ki. Shaka marama sanda labai. Ngi bud ïa U Trai, ngi bud ïa U Jisu, uba la kñia lut ïa lade baroh khoit, lut ïa la ka jong ka jingim ban ïap syndon kordit la ka diengphna. Bad ngi bud kum ïa uta U Trai, bad ngi dei ban sngewthuh ba U Blei haba u khot ïa ngi, ka dei ba ngin shim ïa kane ka lynti. Shaka marama sanda labai. Mano na pdeng jong phi ban rah la ka kti ban ong, Trai, nga surrender lut ïa la ka jong ka jingim. Haleluya. Ngan kñia lut ïa ka malade jong nga baroh. Ngan kñia ïa ka burom jong nga baroh. Ngan kñia lut ïa kata baroh kaba nga kheiñ ba ka dei ka jong nga. Baroh ka dei ka jong U Trai. Baroh ka dei ka jong U Blei. Blei. Haleluya. Haleluya. Pynïap ïa ka ma lade. Pynïap lut ïa ka nga ïa ka ma nga. Duwai mynta ka sngi, O Trai. A Blei, pynshlei ïa nga. Namar ngan ïaid shakhmat, ngan kohnguh ïa ka ktien ka jong me. Sa men duwai, sa men duwai, sa men duwai, sa men duwai. Haleluya. Phi tip ka jingpynshlei, ka jingai ei ka jong U Blei, ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid, ka dei ïa ki briew. Haleluya. Kiba kit ïa ka lyngkor ka jong ka gospel, ïa ka ban ïaid shakhmat. Haleluya. Mano na pdeng jong phi kiba kloi ban ong, Trai, A Blei jong nga, ngan kñia lut ïa ka ma lade, ïa ka burom jong nga, ngan kñia lut ïa kiei kiei baroh, ngan shakri ïa me. Haleluya. Sa men duwai, sa men duwai, sa men duwai, sa men duwai. Ko Pa, nga ainguh ïa me namar kane ka ktien ka donkam ïa ngi. Kane ka jinghikai ka donkam ïa ngi, ko Trai. Kane ka jinghikai ka donkam ïa ngi. Haleluya. Ko Pa, me wad ïa ki briew kiba kloi ban sacrifice, kiba kloi, ko Pa, ïa ka ban ai noh ïa kata, Trai, kaba me dawa na ka jingim ka jong ngi. Haleluya, haleluya. Mano na pdeng jong phi ban ong, Trai, ngan ai noh ïa ka por ka jong nga. Ngan ai ka por ka jong nga. Ngan ai ka por ka jong nga sha me, Trai. Ngan ai ka por ka jong nga. Ngan ai ïa ka por ka jong nga. Haleluya. Haleluya. Lada slap ne lada rang, la ka shit ne lada ka dum, ngan ai ka por ka jong nga. Haleluya. Ora ba kala ma seka ba la la ba. Yanda la ba seka riande. Sa men duwai, sa men duwai. Shipor, shipor, ngin ym pat pynkut. Ngin ym pat pynkut namar ka dei ka por kaba donkam, kane ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kiew na ka kyrdan jong ka jinglong paidbah, na kaba shu long ki briew paidbah, ki riew madan, ngin poi sha ka jinglong synran. Namar U Blei u la siewspah ïa nga bad ïa phi da ka snam ka jong u, bad u la thied ïa ngi da ka dor kaba rem. Sa men duwai, sa men duwai. Haleluya, haleluya. Ko Pa, nga ïeng na kane ka jaka ha ka presence ka jong me, ko Trai, ha ka anointing ka jong U Mynsiem Bakhuid. Katkum ka iktiar kaba me la ai, nga kren, ko Pa, A Blei, ïa kine ki briew kiba wan ha kane ka jingïaseng shapoh bad shajrong, ko Trai. Katne spah ngut ngi don hangne, Trai, ngin kylla long ki synran ki jong me. Ngin mih na Egypt, ngin bud ïa me ha ka ri khlaw, bad ngin peit sha me, ko Trai. Ngin shakri ïa me. Haleluya. Shakabalala basanda de de de. Yes, Lord. Ainguh ïa U Blei ïa kane ka por. Kham bun na phi, kham bun na phi phi don jingeh. Kham bun na pdeng jong phi phi don na pdeng ki problem. Kham bun na pdeng jong phi phim long comfortable bad kane ka situation kaba phi ïakynduh mynta. Hynrei phi jied ban wan hangne, phi jied ïa ka ban shakri U Trai. Don na pdeng jong phi phi don ka ïing ka bym i long, phi ïakynduh ïa kiei kiei kiba eh. Hynrei phi jied ban wan hangne. Nga kwah mynta ka sngi phin ong, Trai, nga jied ïa kaba ngan ïeit ïa me, Trai. Nga jied ïa kaba ngan shakri ïa me. Haleluya, haleluya. Duwai, duwai, nga kwah phin rwai shisien ïa kane ka jingduwai. Ki kti ngi kner, haleluya. Ki kti ngi kner, ki kti ngi kner. Nga kwah phin rah ïa ki kti ki jong phi ban ong, Trai, nga ai lut ïa la ka jong ka jingim sha me. Sa men duwai, sa men duwai. Haleluya, haleluya. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Sa men rwai, rwai da ka dohnud kaba lwet ha khmat jong U Trai. Tang sha me hi. Haduh mynta ka sngi, ha ka ri ba kynjat bynriew jong ngi, don tang khyndiat ki synran. Hynrei kham bun ngi kylla long tang ki paidbah. Ngi long ordinary. Ngi khlem bud ïa U Trai da ka rukom kaba dei. Haleluya, haleluya. Sa shisien ki kti ngi kner. Ki kti nga kner. Yes, Lord, yes, Lord, yes. Sha u syiem bakhraw. Sa men ainguh ïa U Trai, sa men ainguh ïa U Blei. Tang sha Don ka por jong U Blei kaba hiar ha kane ka jaka. Don ka jingpynshlei ha kane ka jaka. Jingrwai nga rwai. Oh, yes. Phi tip kane ka dei ka janmiet kaba U Blei u kwah ïa ka ban shift ïa phi na ka kyrdan jong ka jinglong paidbah sha ka jinglong kaba kham kyrpang. Oh, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Ngan shakri tang ïa me. Oh. Ngan shakri tang ïa me. A Trai. Hallelujah. Phi don ha ka ïing. Phi don ha ka kam. Ka kam kaba phi trei ka dei kaba wit ïa phi. Hynrei phi jied ba phin shakri ïa U Trai. jingthut ka dohnud jong nga. Oh, yes, Lord, yes, Lord, hallelujah. Mynsiem Bakhuid Bajop. Tang sha me ki Rwai, rwai, rwai. Oh, yes, Lord. Ngan ïai tyrwa. Ngan shakri tang ïa me. Ngan shakri tang ïa me. A Trai. Oh, rah ïa ka kti ka jong phi. Kular ha khmat jong phi. Blei ba tharai. Ai ka jingkhuid jingkhuid jong phi. Ngan Trai, ngan shakri lut. Ngan shakri lut, ngan ai lut ka lade na ka bynta jong phi. Me long jingkhuid ka dohnud jong nga. Mynsiem Bakhuid Bajop. Hallelujah. Tang sha me hi jingkñia ainguh ngan ïai tyrwa. Ngan shakri tang ïa me. Ngan shakri tang ïa me. A Trai. Sha me ngi rai mynta ka sngi. Sha me ngi rai mynta ka sngi. Ñiad sharoh ïa kaba wit baroh. Ñiad sharoh ïa kaba wit. Ñiad sharoh ïa kaba wit. Nud ban ong Trai ngan bud ïa me. Oh, yes, Lord. Mynsiem Bakhuid Bajop. Hallelujah. Tang sha me hi jingkñia ainguh ngan ïai tyrwa. And I will serve no foreign gods. And I will serve no foreign god, nor any other treasure. You are my heart's desire. For you are my heart's desire. Your spirit without measure. Ah, nga kwah phin ai kane ka jingkñia sha U Trai. Unto Ai kane ka jingkñia. Ngin ïa ngin mane U Trai. Ngin ïa ngin mane U Trai. And I will bring my sacrifice. And I will serve. And I will serve no foreign god, nor any other treasure. Baroh la ngin rwai, baroh la ngin duwai. For you are my heart's desire. Your spirit without measure. Unto your name. Unto your name. Hallelujah. And I will bring my sacrifice. Tang sha me hi. Tang sha me hi. Jingkñia ainguh ngan ïai tyrwa. Nga kwah ka jingtep ka niam shipor. Hallelujah. Ngin mane U Trai shipor, ngin mane, ngin mane. Oh. Mane ryngkat bad ka dohnud kaba ai lut sha U Blei. Kaba ong Trai shim ïa nga. Pynlong ïa nga mynta ka sngi ka jaka jong ka jingkñia. Ba ngan kñia noh ïa kiei kiei baroh. worship. Kynmaw ka jingmane kaba mih na ka dohnud kaba shisha. Ka dei kaba pdiang na khmat jong U Blei. Oh, Rabba Kalama. Balei phim enjoy the presence of God? Balei phim shim ïa ka kabu ban rung sha ka jingkmen ka jong U Trai, sha ka presence ka jong U Blei? Oh, Rabba Sandele. Mane, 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 mane. Mane, U Trai dei ban ïoh ïa ka jingmane. Trai dei ban ïoh ïa ka pura. Oh, Rabba Kalama Sandele. Pynpaw, pynpaw, hooid. Ai, ai, pynthei lut, thei lut, U Trai. Bret ïa ka depression. Bret ïa ka jingmatkhia. Mane U Trai. Worship, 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 worship. Oh, Rabba Sandele. Oh, what a king, mane. Lord, we worship. Lord, we worship. We worship, we worship, we worship. Ai ba kane ka jingmane kan kiew sha U Blei. Ai kan mih ka jingïohi. Ai kan mih ka jingïohi. Ai kan ri khlaw jong ka jingïaid lynti ka jong phi. Oh, ngin ym mane ha Egypt. Ngin ym mane ha Egypt. Ngi mih na Egypt. Ngin shong ha ka ri khlaw, ha ka ri Kanaan ka jong ngi. Oh, yes. Oh, ka don ka flow. Oh, ka don ka mynsiem bakhuid. Oh, ka don ka por, ka don ka por. Rung, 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 mane, mane, rung. Rung sha ka pyrthei kaba kynjah. Thank you, Lord. U Blei u wad ïa ka dohnud jong ngi mynta ka sngi. Ka dohnud kaba ïeh lut ïa kaei kaei kaba na Egypt. Bad kaba nud ban ïaid ha ka ri khlaw. Ban kñia ïa ka jingkñia kaba iwbih ha khmat jong U Blei. Ai kane ka jinghikai kaba phi ïoh mynta ka sngi kan kylla long ka jinghikai kaban bat ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Ba phim dei shuh ki riew paidbah. Phi dei ki synran ka jong U Jisu Khrist, kiba jied ïa kaban bud ïa U Kynrad. La ka long ha kaba kumno kumno ruh. Hallelujah. Hallelujah. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided phi dang rwai, nga kwah phin kheiñ ïa ka dor. No turning back. No turning back. Nga la kut jingmut. Nga la kut jingmut ba ngan bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ba ngan bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ba ngan bud ïa U Jisu. Ngan ym phai dien. Ngan ym phai dien. La kiwei kim treh. La kiwei kim treh. Nga marwei ngan bud. Rwai kane da ka dohnud, kynmaw kane. Kane ka dei ka jingrwai ka jong ki synran. Kane ka dei ka jingrwai ka jong u synran uba shisha. Ora ba kala ba seka. Hapdeng jong ka jingtlot. Hapdeng jong ka jingbakla. Hapdeng jong ka jingbakla. Ong Trai ngan bud ïa me. Haleluya. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Nga kwah phin bret lut baroh mynta ka sngi. Ong Trai, da lei lei ruh. Haleluya. No turning back. Nga la kut jingmut. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga kwah ngin duwai. Ngin duwai lut da ka dohnud baroh. Ban bud ïa U Jisu. Haleluya. Ngan ym phai dien. Haleluya. Ngan ym phai dien. Ngin leit ngin pynthymmai ka commitment jong ngi ha khmat jong U Blei. Ngin duwai. Haleluya. Trai, A Blei jong nga ko Pa. Ngi jied ko Trai ban aiti la ka jong ka jingim. Ban pynthymmai ko Pa la ka jong ka jingkup jingmut. Ngim kwah ko Pa kawei pat, A Blei. Ngi jied ba ngin bud ïa me. Ngi jied ko Trai ba ngin shakri ïa me. La ka long kumno kumno ngin shakri ïa me. Ngi tip men ym ïehnoh ïa ngi. Ngi tip men ym lyndet ïa ngi ko Trai. Ngin shakri ïa me. Ngin ïaid shakhmat, A Blei. La ngi ïoh la ngim ïoh ko Pa. La men jubab men pat jubab ko Trai. Ngin jied ba ngin bud ïa me. Haleluya. Ora ma kala ma sam re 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 re. Haleluya. Haleluya. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sa ban duwai, sa ban duwai. Yes, Lord. Yes, Lord. Hooid, nga ïohi, nga ïohi. Nga ïohi wan stage jurong. Nga kwah ba U Blei u ktah ïa phi, phi ïeng nangto. Ora ma kala ba se ka ba la la ba. Pynthymmai, pynthymmai ïa ka jingkut jingmut jong phi. Ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh. Haleluya. Oh, I have decided to follow Jesus. And I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning. Ngin duwai sa shisien, nga la kut jingmut. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Wai ngi kut jingmut, A Blei. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh God, hallelujah. Ai kata ka ktien ngan mih na ka dohnud. We bless your name, Lord. Ngan ym phai dien. Ngan ym phai dien. Ngan ym phai dien. Ngan ym phai dien. Hallelujah. Ka don ka jingshon na ka dohnud jong nga ba ngan duwai kyrpang ïa ki khun samla. Kane ka jingduwai ka dei ïa phi ki khun samla. Namar ka don ka jingpynsleh kaba long special ha ki sngi kiba khatduh ïa ki khun samla. Kane ka jingkular na ka ktien jong U Blei. Namar i pastor i la ïalam sha ka jingpynsleh kaba kham halor ha kane ka khyllipmat. Ngin ym pynlehnohei ïa kane ka jingpynsleh kaba i la ïalam i pastor. Kane kaba shon na ka dohnud jong nga kyrpang ïa ki khun samla. Shuwa ba ngan duwai nga kwah ba phin shai ïa kane ka ktien. Phi tip balei u kwah ban pyllait ïa phi na ka addiction? Ym dei ba phin shu ïathuh khana ba u la pyllait bad ba phin enjoy noh ïa ka jingim. U la pyllait ba phin shakri U Blei. Lada u la pyllait tang katto katne ruh, lada phim pat lait lut ruh, hynrei u kwah ba phin shakri U Blei, ba katba phin nang shakri phin sa lait janai. Khynnah samla, nga kwah phin kner ïa ki kti ha kane ka khyllipmat. Kner ïa ki bad kynthei bad shynrang, ki khynnah samla. Hallelujah, Lord. Kyrpad i pastor ruh in kner lang ïa ki kti ha kane ka khyllipmat ban pyllait lut ïa ka anointing ïa ki khun samla. Kner, kner ki khun samla. Hallelujah, Lord. Aba ko Pa, kane ba me strike ïa ki spirit mynta ko Trai. Pyllait lut ïa kane ka jingpynsleh kyrpang ïa ki khun samla shynrang bad kynthei ha ki sngi kiba khatduh ko Pa. Ka don ka special anointing ko Trai. Trai, me la pyllait ïa ki ko Pa na ka addiction. Ym dei ban enjoy ïa ka jingim, dei ban shakri ïa me ko Pa. Kane ka jingpynsleh ka dei ko Pa ba kin shakri ïa me ko Trai Jisu. Trai, ngi pyllait lut ïa kane ka jingpynsleh, Trai, ïa ki khun samla ba kin don ïa ka dohnud ban shakri ïa me ko Trai. Ba jia kat kaba jia ko Trai, wat lada ki khlem pat lait lut ko Trai, hynrei kin ym sangeh ban shakri ïa me ko Trai Jisu. Trai, nga pyllait lut ïa kane ka jingpynsleh. Trai, kyrpang ïa ki khun samla bad nga da ngeit ko Trai Jisu, kin mih nangne ki khun samla, kin da lait lut shisha ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Yes, Lord. Kano kano kaba teh ïa ki, beh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. To ngin shu ainguh lang ïa U Blei, to ngin pdiang. Da phi ngeit ba U Blei u pynsleh longkmie longkpa, ki khynnah samla baroh da kaba burom, to ngin shu ainguh lang ïa U Blei. Hallelujah, Aba ko Pa. Ainguh ba u pynsleh. Da phi ngeit ba u pynsleh, nud ban ainguh. Hallelujah. Aba ko Pa, ngi ainguh ïa me ko Trai. Namar me pynsleh ko Trai ïa kane ka janmiet, ïa ki khun ki jong me ko Trai, ïa u paidlang u jong me ko Trai Jisu. Ngi ainguh lypa ko Trai. Ngi ainguh ko Trai Jisu. Ngi ainguh, ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh. Trai, ngi ainguh lypa, men sa leh kaba khraw ïa ka jingim jong ngi ko Pa. Trai Jisu, nga ainguh ïa me ko Trai, ïa ka jingpynsleh kaba me don ko Pa ban pyntuid ha kane ka por, ha kane ka janmiet ko Trai. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord Jesus. Trai, nga ainguh ïa me. Bad nga shu ainguh ïa me, men ïoh burom ko Trai. Men ïoh burom ko Trai na ka jingshakri. Men ïoh burom na ka jingim jong ki khun ki jong me ko Pa. Men ïoh burom ko Trai na ka jingim jong ngi lang baroh ko Trai Jisu. Ka pyrthei kan ïohi ba ngi dei ki shakri ki jong me ko Trai. Ngin mih nangne ko Trai ki shakri jong me kiba klang ha ka ding kaba thymmai jong U Mynsiem Bakhuid. Thank you, Lord. Ai ka burom sha me. Kyrteng jong U Jisu Khrist. Amen bad amen. Hallelujah. To ngin ong hallelujah lai sien, wei, ar, lai. Hallelujah. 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 To ngin ai ka jingthap ïa U Trai. Ngan aiti ïa ka por ïa i chairperson jong ka jingïaseng. Hallelujah. Ngi sngewbha ban pynkut ïa kane ka jing. Ïa ka por mynta kane ka jingshakri, ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Dei ka por kam shah, nga ngeit phi la mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka janmiet ha kane ka khyllipmat ha kaba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei lyngba shakri jong U Trai i Bah Iban. Ai ba phin mih na kane ka jaka ryngkat bad ka jingkut jingmut kaba thymmai ha ka jingim ka jong phi, ba phin shakri bha ïa U Trai nangne shakhmat. Ba phi kwah ban shakri bha ïa U Trai nangne shakhmat, pyntreikam ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohsngew ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ïa phi Bah Iban. U Blei un ai kyrkhu ïa phi, un ai pynsleh ïa ka jingim ka jong phi, un ai kyrkhu ïa ka family ka jong phi. Nga ai khublei ruh ïa ka worship team hi baroh kawei kaba la ïalam ïa ngi sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Nga ai khublei ruh namar i Bah Urani ba la duwai pynkyntai ki jingainguh. U Blei un ai kyrkhu ïa phi Bah, un ai phi ka met kaba koit kaba khiah. Bad nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi ba la Tuesday ngi don ïa ka Bible study ha kane ka jaka ka por 5 shiteng. Kumta nga kyntu bad nga ïawer ïa phi ba phin ïai wan ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na kane ka jaka, ka ban long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Trai. Ngi don ruh ïa ka jingïaseng duwai man ka Friday ha ka por 6 baje. Kumta nga kyntu ruh ba phin ïai wan ha kane ka jingduwai. Te kane ka por ngi la poi sha ka bynta kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. Nga kyrpad biang ïa i Pastor Rangbah jong ngi in pyllait ïa ngi ha ka jingkyrkhu pynwai. Te ngin ïeng lang baroh, ngin mih nangne da ka jingkmen. Katno ngut phi ïoh jingkyrkhu shisha? Nga da kylli namar balei nga tip ba baroh hangne ngi ïoh kaei kaei kaba khraw na U Blei. Hallelujah. Ka long kaei kaei kaba khraw ban shong hapoh ka presence ka jong U Blei. Hallelujah. Te ngin ainguh lang ïa U Trai bad lada kata ngin sa ïa pynwai. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me, A Blei, ïa ngi ko Pa ïa kaba la ai sha me ka burom. Namar ym don da kawei pat kaba kordor ïa ngi lait na kaba ngi ïoh ban shong ha ka jaka kaba ka presence ka jong me ka dap, ko Trai. A Blei ba ïeit, don shibun ki bym ïoh kum kane ka jaka, ko Trai. Don shibun ki bym ïoh shong ha ka presence ka jong me. Trai, me pynshong ïa ngi hangne ko Pa. Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ngi ïoh ban worship, ngi ïoh ban mane ïa me laitluid. Ngi ïoh ko Pa Blei ban ïohsngew ko Pa ïa ka anointing ka jong me, ka jingpynkynduh ka jong me, ko Trai. A Blei ba ïeit, katno ka long kaba burom ïa me, ko Trai. Katno ka long ka jingsngewnguh ïa me, ko Trai. Bad A Blei, nga da duwai iwei pa iwei kin mih nangne, kin da kynmaw ko Pa ïa ka jinghikai, ïa ka jingkren, bad kin da pyntreikam ha ka jingim. Ba ngin ym long ki riew paidbah riew madan, ko Trai. Hynrei ngin mih noh ko Pa, ngin ïeh noh ïa kata ka Egypt, ba ngin shakri ïa me da kaba ngi kñia lut ïa kiei kiei baroh. Ngin bud shisha ïa me, ko Trai. A Blei, shwa kaba ngin mih noh na kane ka jaka ko Pa, nga da ngeit, A Blei, me la kyrkhu shibun ïa ngi da ka ktien ka jong me. Nga duwai men kyrkhu ïa i Bah Ivan, ko Trai, ka ïing ka sem ka jong u. Trai, kan da long kaba ïing kaba dap da ka jingkyrkhu ka jong me. Bad men nang ïai kyntiew ïa ka jingim jong u ha ka wisdom, ha ka jingstad ka jong me. Bad khamtam eh men ïada ïa u na kiei kiei baroh, Blei. Kyrkhu ruh ko Trai, A Blei, ïa baroh kiba wan jingïaseng ha kane ka por, ïa baroh ko Pa kiba don hapoh kane ka hall shapoh bad shajrong. Nga da duwai bad ïa baroh, A Blei, kiba peit lyngba ka online, ko Trai. Nga da kyrpad, A Blei, ïa kaba men kyrkhu ïa baroh, A Blei. Nga ïeng nangne ban kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist uba long U Khun, lem bad ka jingpynsleh, ka jinghikai, ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine baroh lai ha uwei kin long ryngkat bad phi baroh, bad ryngkat bad ki riewkhuid kiba shakri U Trai ha kylleng ka pyrthei, naduh mynta sha kiba bymjukut ruh. Amen bad amen. To ngin ïa ong lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.